Ngi sdang noh ïa kane ka jingshakri jong ngi ha kane ka janmiet, ngi dap da ka jingkmen namar ngi don ha kane ka jaka. Dei ka jingïeit ka jong U Blei, dei ka jingpynim ka jong U Blei, ngi don hangne ruh, nga ïeng hangne ruh, dei ka jingpynim ka jong U Blei. Dei da ka snam ka jong u ba la pynkhuid pynkyntang ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Te ha kane ka por shuwa ban sdang ïa kane ka jingshakri, ngan pule na ka ktien ka jong U Trai. Na ka Salm kaba 34, ka dkhot kaba 8 haduh 10, kaba ong: A to mad bad to khmih ba U Trai u long babha. Suk uta u briew ba shaniah ha u. A to sheptieng ïa U Trai phi ki riewkhuid jong u. Namar ym don ka jingkyrduh ïa kita kiba sheptieng ïa u. Ki sing samla kyrduh bad ki shah thngan. Hynrei kita kiba wad ïa U Trai kin ym kyrduh ïa kaei kaei kaba bha. Ngi ainguh ïa U Trai. Haba ngi wad ïa U Trai ngim ju kyrduh ïa kaei kaei. Hapdeng ki jingeh ki jingïaleh kiba ngi shem ïakynduh, hynrei U Trai u don ryngkat, U Trai um ju pynkyrduh ïa kaei kaei kaba ngi donkam ha la ka sngi. Te ngi pynkyntang ïa kane ka por baroh ha ki kti ki jong U Blei. Ngin khot ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Mynsiem Bakhuid un don ryngkat bad ngi. Kaei kaei baroh ha kane ka janmiet kan long kaba la kyrkhu da U Blei lyngba ka ktien ka jong U Trai ban ïoh lyngba i pastor. Haleluya, raba shanda raba yanda raba yanda raba yanda raba yanda. Haleluya, haleluya. Ko Pa ba ha bneng, nga wad sha me ko Pa ha ka kyrteng Jisu ko Pa ba ïeit jong, haleluya. Nga dap da ka jingkmen ko Trai ban don ha kane ka jaka ko Trai ba ïeit jong nga. Kum ki khun jong me ko Trai ngi wan ban ïaroh ïa ka kyrteng kaba khuid jong me ko Trai. Nga da pynkyntang noh ko Trai ïa kane ka por baroh ko Trai. Nga da pynkyntang noh ko Trai ba ïeit jong ngi iwei pa iwei ko Trai ba ïeit jong nga. Me i kano kano ka jingbakla ha ka jingim jong ngi ko Trai. Men map ïa nga, men map ïa ngi iwei pa iwei ko Trai. Men sait ïa ngi da ka snam kaba khuid kaba kyntang jong me ko Trai. Kaei kaei baroh ko Trai kane ka jingmut kaba ngi leh ko Trai, ka long ban pyndon burom ïa ka kyrteng kaba khuid jong me ko Trai. Men pynsleh ko Trai ki nongïalam jingrwai ko Trai ba ïeit jong nga. Men pyndap da ka bor ka jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Shim ïa ngi ko Trai ba ïeit jong nga. Pynsleh pynthymmai, haleluya. Ngi khot ïa ka jingdon ryngkat jong me. Ngi khot ïa me ko Mynsiem Bakhuid. Men synshar lut ma me ko Trai na dong sha dong. Men ïoh lut ma me ka burom ko Trai ba ïeit jong nga. Ngi pynkyntang ko Trai ba ïeit jong nga ïa ka ktien jong me ko Trai ba ïeit jong nga. Haleluya, haleluya. Ngi duwai ruh ko Trai kiba peit na ïing na sem ko Trai ba ïeit jong nga, haleluya. Ai kin pyllait ïa ka por ko Trai ba ïeit jong nga ban mane ïa me ko Trai, ba kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me ko Trai ba ïeit jong nga kane ka janmiet. Trai ka burom ngi ai lut sha me ko Trai. Ha ka kyrteng ba thiang tam ka jong Jisu Nasaret ngi duwai pynkyntang. Amen. To ngi ong lang ïaroh U Trai lai sien mo. Wei, ar, lai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai. Te nga aiti ïa kane ka por ha wallam bad ïa ka team baroh kawei. Haleluya. Haleluya. Nga ngeit phi kmen biang sa shisien ba phi don ha kane ka ïing, amen. Ïing jong U Trai. Te ngin leit lang ngin ainguh lang ïa U Trai, ngin pynbna lang ïa ki kam kiba phylla ki jong U Trai ha kane ka janmiet. Te ngin rwai lang ha kane ka jingrwai kaba ngi rwai mynta. A to ainguh ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja. Ngin rwai biang ba sdang. A to ainguh, a to ainguh ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynriew. Rwai biang. A to ainguh, a to ainguh. Baroh lang ngin rwai. Ïa U Trai. To khot kyrpad, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna, ngin pynbna ïa bakhraw bor. Blei bakhraw bor. Ruh ba sdang ngin wai. Hato ainguh. Hato ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna, ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja. Oh, to rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to rwai ki jingïaroh. To ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor. Ngin wai biang. Oh, hato ïa U Trai, ïa U Trai. To khot kyrpad ïa ka. Ngin leit lang, ngin pynkhraw lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai ha kane ka janmiet. Ngin pynbna. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja. Baroh lang ngin wai da kawei ka sur, te ngin ong lang. To rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bun. Te ngin ainguh lang ïa U Trai. Oh, ngi wan ban ainguh ïa me U Trai. Oh, Jisu. Oh, holy, holy. Trai, ngi ïeng ha kane ka janmiet, A Trai, ban pynbna ïa ki kam kiba phylla, ki kam kiba khraw ki jong me, A Trai. Holy. Trai, me long uba khuid, me long uba dei ban ïoh ïa ka jingïaroh. To rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bun. Sa tang shisien ngin rwai, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bun, Blei bakhraw bun. Te ngin ai lang ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Haleluya. Te ngin leit lang, ngin leh kmen lang ka jingdonryngkat jong U Trai ha kane ka janmiet. Te ngin leit lang, ngin rwai lang ha kane ka jingrwai jong ka jingïaroh, Majestic. Ngin thap jam kti ki jong ngi. Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Lord, our Lord. Lord, our Lord, how majestic is your name. Ngin ong biang. Lord, our Lord. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. Ngin thap lang ïa ki kti ki jong ngi ha kane ka por. Ngin rwai lang. Oh Lord, our Lord. Lord, our Lord, how majestic is your name in all. Oh Lord, our Lord. Oh Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I sing my praise to you. Ngin rwai ruh. Te ngin pyrshang lang ban bud ïa kane ka jingrwai. Oh Lord, our Lord. Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. Lord, our Lord, how majestic is your name in all the earth. The heavens declare your greatness, the oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give. The heavens declare your greatness, the oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. Ngin rwai lang. I will worship you. Oh, I worship you. I will worship. To ngin ong lang, I will worship you. I will worship you. Sa shisien, I will worship you. I will worship. Da ka sur kaba jan ngin wai. We will worship you. Oh, we will worship you. We will worship you. Oh, we will worship. Ngin wai biang. We will worship you. We will worship. Sa shisien ngin wai. We will worship you. Oh, we will worship you. The heavens declare, the heavens declare your greatness. The oceans cry out. To ngin nang ïa pynkhraw ïa U Trai. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth. The heavens declare, the heavens declare your greatness. The oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. Oh, ngin wai lang, I will worship you. Oh, ngin rah ïa ki kti ki jong ngi, ngin ong lang. Oh, I will worship you. I will worship you. I will worship. I will worship you. Oh, I will worship you. I will worship. Lagi pyrta jam. We will worship you. Oh, we will worship you. We will worship you. We will worship you. The heavens declare, the heavens declare your greatness. The oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. The heavens declare your greatness. The oceans cry out to you. The mountains, they bow down before you. So I join with the earth and I give my praise to you. So I join. So I join with the earth and I give my praise to you. Oh, Trai, ngi wan ban rwai ki jingïaroh sha me, Trai. Oh, hallelujah. Oh, Jesus, oh, nga ïeit ban leh kmen ha jingdon jong me. Oh, nga kwah. To ngin wai lang. Oh, nga kwah ban ïohi ïa burom jong me. Dohnud jong nga, dohnud jong nga. Ngin wai biang. Oh, nga ïeit, oh, nga ïeit. Oh, nga dap jingkmen ban ïaroh kyrteng jong me. Oh, nga kwah, oh, nga kwah ban ïohi ïa burom jong me. Dohnud jong nga, dohnud jong nga ka ap kyrmen tang ha me. Ngin wai lang, ïano ngan sheptieng, ïano ngan sheptieng haba me don bad ngi. Me ai ïa ngi ka bor ban leh kmen. Jingkmen jong U Trai long ka bor, jingkmen jong U Trai pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Jingkmen jong U Trai. U Trai, nongka bor ïa nga. Kumta ngan rwai, kumta ngan rwai. Haleluya, namar me ai jingkmen ïa nga, me pynkylla jingsngewsih sha jingkmen. Ngin ong lang, kumta ngan rwai, kumta ngan rwai. Haleluya, namar me ai jingkmen ïa nga, me pynkylla jingsngewsih sha jingkmen. Jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Ngin rwai lang, jingkmen jong U Trai, jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Sa shisien ngin rwai. Jingkmen jong U Trai long ka bor. Jingkmen jong U Trai ka pynthymmai. Jingkmen jong U Trai long ka bor ïa nga. Te ngin ai lang ka jingthap kti kaba jam sha U Trai. Oh, oh, Jesus. Oh, ngi ïeit, A Trai, ban shong ha ka jingdon jong me. Ngi ïeit ban leh kmen, A Trai, ha ka jingdon ryngkat jong me. Oh, Trai, ngi wan ban ainguh. Jesus. Oh, we worship you, Lord. Trai, ngi pynkhraw, ngi wan ban ïaroh, Trai Jisu, tang ïa me. Oh, oh. Oh, a to ainguh ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Te ngin rwai lang. Ngin pynbna ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynta. Ngin rwai lang. A to ainguh. Oh, a to ainguh ïa U Trai, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. To pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynta. To rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phyllaw jong u. Blei bakhraw, ngin ong lang, a to ainguh. Oh, a to. Te ngin ainguh shisha ïa U Trai. Ïa U Trai. To khot kyrpad, to khot kyrpad ïa ka kyrteng jong u. Ngin pynbna, ngin pynbna ïa ki jingleh jong u hapdeng ki kynja bynta. Oh, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh. Ïaroh, to ïakren. Oh, sha Bakhuid, bakhuid. O bakhuid, bakhuid, bakhuid. O bakhuid long U Trai. O bakhuid, bakhuid, o bakhuid, bakhuid. O bakhuid long U Trai. O bakhuid, bakhuid, bakhuid. O bakhuid. O bakhuid long U Trai. O to rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïaroh shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor, to rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor, to ïakren, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor. O, to ngin mane lang ïa U Trai. O Jesus. O, Trai, ngi wan ban mane ïa ka kyrteng bakhuid jong me, Trai. To ngin leit lang, ngin pynbna lang ïa ka jingkhraw jong U Trai. Lang ngin shu ainguh lang ïa U Trai ïa ka jingim. Jesus. Ai ba ka jingmut jong ngi, ka dohnud jong ngi kan long sha U Trai ïa ka por. To ngin leit lang, ngin pynleit jingmut lang ïa ka ban mane ïa U Trai ïa ka jingim. Jesus. Oh, we love. Trai, ngi wan ban mane. Trai, ngi ïeit ban mane ïa me, Trai. Ïa kane ka janmiet, Trai, ban pynbna tang ïa ka jingkhraw jong me. Ban pynbna ïa ka jingleh phylla jong me, Trai. Oh, Jesus. Oh, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren. Balei ngim rwai lang da ka sur kaba jam? Tang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor, to rwai ïa u, to rwai ïa u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor, ngin rwai bakhuid. O bakhuid. O bakhuid. O bakhuid long U Trai. O bakhuid, bakhuid, bakhuid. O bakhuid. O Te ngin ong lang. Oh, bakhuid, bakhuid bha. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid. Bakhuid long U Trai. To rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor, Blei bakhraw. Ngin sa shisien ngin rwai, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh. Oh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor. To ïakren, to ïakren shaphang ki kam phylla jong U Blei bakhraw bor. Oh, Jesus. Oh, Lord. Te ngin pynleit jingmut shipor ban mane ïa U Trai. Te ngin leit na ka dohnud jong ngi baroh. Ngin mane lang ïa U Trai ha kane ka por. Oh, me long uba khuid, A Trai. Me long uba dei ban ïoh ïa ka burom. Jesus, you are holy. Ba ngi ïeng ha khmat jong me, A Trai, da ka jingkhynñiuh. Ïeng ha khmat jong me, A Trai Jisu. Ïeng, A Trai, ban pynbna ïa ki kam kiba phylla jong me. Ïeng, A Trai, ha kane ka por, A Trai Jisu, ngi ïeit, A Trai, ban mane ïa me, A Trai. Oh, I worship you. Oh, I worship you. The reason I live is to worship you. I worship you. And I worship you. Oh, oh, I worship you. Oh, the reason I live, the reason I live is to worship you. It was done in one. When I look into your holiness, when I look into your holiness, when I gaze into your loveliness, when all things that surround become shadows in the light of you. When I found the joy of reaching your heart, when my will become enthroned in your will, when all things that surround become shadows in the light worship you. Oh, I worship you. Oh, I worship you. Oh, the reason I live is to worship you. To ngin ym thait, ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai, ngin ong lang, I worship you. I worship you. Oh, I worship you. Oh, the reason I live, the reason I live is to worship. Ngin wai shisien, ngin ong lang. Oh, I worship you, Lord, I worship you. Oh, we worship you. Oh, I worship you. Oh, the reason I live is to worship you. Oh, I worship you. Oh, I worship you. The reason I live is to worship you. The reason I live, you're the reason I live is to worship you. Trai, ngi sngewnguh, A Trai, ka jingdonryngkat jong me, A Trai, ha kane ka janmiet. Wan, A Trai Jisu, ban ai ïa me, A Trai, kaba bha tam, A Trai Jisu. Trai, ngi sngewnguh ba ngi ïoh ba ngin mane ïa me, A Trai, ha kane ka jaka. Ngi ngeit, A Trai, me pdiang, me shah shkor ïa ka jingmane jong ngi, A Trai, ha kane ka por. Ai lut sha me ka burom ha ka kyrteng U Jisu. Amen. Blei un kyrkhu ïa phi, phi lah ban shong. Mynta ngi poi sha kawei bynta, ngin ïa bet sha ki hima ka jong U Blei. Ngi ïalum ïa ki jingainguh, ki nonglum jingainguh kin don ha ki jaka ba ki don. Te nga khot ïa i Kong Rit Lyngkhoi, in wan pynkyntang ka jingainguh bad in duwai ruh na bynta ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai. Te ngin ïa duwai lang. Ko Pa, da ka dur ba sngewnguh ïa kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai, ïa kane ka jaka ko Trai, ban ïa ban mane ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Kano ka jingkmen ngin Trai ba ngi don ha ka presence ka jong me, A Blei jong nga Trai. Ïa ban kyntiew me ko Trai da ka dohnud, A Blei jong nga Trai, jong ka jingkñia ka jingmane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Me long ba khraw, me long ba khuid, A Blei jong nga Trai. Ba tang ka kyrteng ka jong me ko Trai ngin mane ngin ïaroh, A Blei jong nga Trai. Ngi sngew ïa kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai, ngi ïohsngew ko Trai. Ïa jong ka jingmane ko Trai, ba sdang ïa ka jingshakri ko Trai, jong ka jingmane ka jingïaroh, A Blei jong nga Trai. Ngi ngeit me pdiang sngewbha ko Trai, A Blei jong nga Trai. Ïa ka jingkñia jong ka jingainguh jong ka jingmane ïa ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ngi sngew ïa me ko Trai, A Blei, ka jingbha jingisynei jong me ko Trai. Me la kyrkhu ïa ka jingim jong ngi ko Trai baroh shi taïew ko Trai. Ïa ba don ha ka jaka ko Trai, ïa ko Trai ban kyntiew ïa me ko Trai. Bad ban kyrkhu ïa ka kyrteng jong me, A Blei jong nga Trai. Bad ba, A Blei jong nga Trai, ïa kane ka janmiet ko Trai, lyngba ka jingkyrkhu jong me ko Trai, wanrah ïa kane ka jingai sha ka kti ka jingkam ko jong me ko Trai. Nga ngeit ko Trai, A Blei jong nga Trai, A Blei, ka jingai jong me kiba khraw ka jingim jong ngi, A Blei jong nga Trai. Nga ngeit wan ai ïa kane ka jingai ko Trai, A Blei jong nga Trai, kum ka dak jong ka jingsngewnguh ko Trai, ka kyrteng jong me ko Trai. Nga ngeit ko Trai, baroh ko Trai ngin long ko Trai kiban leit beit ko Trai. Namar ka kam ko jong me ban pynïaid ka kam jong me ko Trai, ban pynïar ka hima jong me, A Blei jong nga Trai. Me da kyrkhu noh ko Trai kawei pa kawei ka kti ba la noh ko Trai, kiban sah noh ha kane ka janmiet, A Blei jong nga Trai, sha ka kam jong me ko Trai. Nga pynkyntang ïa ki ko Trai, A Blei jong nga. Da long ko Trai kiba bit ko Trai ban pynïar ka hima jong me ko Trai. Me da kyrkhu noh ïa ki kti baroh ko Trai, A Blei jong nga Trai. Ki kam ki jam, ki jingkoit jingkhiah ko jong ki, A Blei jong nga Trai. Ki sem ki ïing sem jong ki, A Blei jong nga Trai. Don hapoh ka jingkyrkhu ka jingpyndap jong me ko Trai, ka jingim jong ngi man la ka sngi ko Trai. Trai, ïa ba ngi la pynkyntang ha kane ka por baroh ki kti jong me, A Blei jong nga Trai. Ngi la pynkyntang ruh ka ktien ka jong me, ngin ïohsngew lem bad u shakri jong me ha kane ka janmiet, A Blei jong nga. Trai, kawei ba ka ktien ma me na u shakri jong me ka long da ka bor ka jong u Mynsiem, jong u Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ka long ka jingkyrkhu ïa ngi ko Trai, ha kane ka jaka ko Trai. Bad baroh kiba sngap na ki ïing ki sem, A Blei jong nga Trai. Ai ka presence jong me ka tuid ko Trai, A Blei jong nga Trai, ïa baroh kiba sngap ïa ka ktien jong me ha kane ka janmiet, A Blei jong nga. Trai, nga aiti lut sha me ha kane ka por baroh ki kti jong me, te U Jisu ngi duwai. Amen. A to ainguh ïa U To khot kyrpad ïa ka ïing jong U. Pynbna ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja. To rwai ha U, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam palat jong U. Blei bakhraw bun. A to ainguh, a to ainguh ïa Uta. To khot kyrpad ïa ka ïing jong U. Pynbna ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja. To rwai ha U, to rwai ha U, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam palat jong U. Blei bakhraw bun, to rwai ha U, to rwai ha U, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam palat jong U. Blei bakhraw bun, to rwai ha U, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam palat jong U. Blei bakhraw bun. Mynta ngin ïa ïohsngew ktien ka jong U Trai, pdiang sngewbha ïa i pastor da kaba ngi ai ka jingthap kti. Te ngi ai khublei ïa phi baroh. Nga i ngi don kham bun mynta ka janmiet. Shabar, ai khublei ïa ki ba shong shabar sha ki maw lynti lehse phi shong. Ai khublei kyrpang ïa phi bad ngi ai khublei ruh ïa kito kiba don na ïing na sem kiba sngap ïa kane ka jingshakri lyngba na kane ka YouTube channel. Bad ngi khmih lynti ba mynta ka janmiet U Blei un kyrkhu ïa phi. Te khnang ban ym slem, nga don ar rukom ki jingduwai mynta ka janmiet. Kaba nyngkong ka dei ngin duwai na bynta kine ki prayer request. Ba ngan sa ïalam ïa kawei pat ka jingduwai. Kata ka dei Ngin duwai nyngkong na ka bynta i Kong Deborah Syiemlieh, i don ka jingpang cancer last stage. Ngin duwai na ka bynta i Kong Vilma Lyngkhoi, i don ka jingpang khesoh bad i don stress. Ngin duwai na ka bynta i Kong Rosetilda Marngar, i don mynta ha Robert Hospital, Jaïaw, Shillong, ka jingshitom ka long ka jingshit bad ka jingsoh khriat. Ngin duwai na ka bynta i Baladaplin Warjri, i don ka jingpang ha ka bniat ka shyntur bad i don ka jingshit bad im lah ban bam. Ngin duwai ruh na ka bynta i Namela I Syngkli, i don ba dang shi snem tam, i don ka jingshitom mih snam na khmut bad im lah ban bam. To ngin duwai lang baroh shisien duwai. Ngan buh kti kine ki kyrteng bad nga ngeit U Blei un leh ka kambah. Haleluya. Trai, ha kane ka janmiet, A Blei, nga ïeng nangne ko Pa, ngi wanrah ïa kine ki briew baroh, A Blei, kiba ngi la pule kyrteng ko Trai ha kane ka jingïaseng bad ngi tip, A Blei, me ïohi ïa ki da ka kyrteng. Bad ngi duwai ko Pa na kane ka jaka ïa kane ka jingpang baroh, A Blei ba ïeit jong nga. Kong Deborah, A Blei, nga duwai ïa kane ka jingpang. Beh ïa kane ka jingpang, nga tip ka dei ka bor ksuid ka mynsiem bymman kaba ktah ïa i, A Blei. Ngi tip ko Pa ym don ka bym lah bad me. Haba don kiba ngeit ka don ka kambah, ka don ka jingpyllait. Nga kren ïa ka jingpynkhiah kaba da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Kren ïa Kong Vilma, Blei ba ïeit, kane ka jingpang kaba ïaleh, ka jingsoh, ka stress. Beh ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Duwai ko Pa Blei ïa kine ki briew baroh, Blei, kiba ngi pule mynta ko Trai. Kong Baladaplin, A Blei. Trai, nga duwai ko Pa Blei ba ïeit na ka bynta kine ki briew baroh, Blei jong nga. Shimti ma me ko Pa da ka bor jong ka jingpynkhiah ka jong me. Nga duwai ïa kine ki kyrteng baroh hangne, kano kano ka jait jingpang. Ngi kam kynti ïa ka jingpynkhiah. Ngi kren ïa ka jingpynkhiah. Ngi pyllait lut ïa ka kambah ka jong me ha ka met jong ki. Bad da ka jingngeit nga kren nangne, ka don ka jingpyllait, ka don ka bor jong ka jingai ei. Nga da kren ko Pa ïa kata ka jingpynkhiah kaba me la dep siew ïa ka dor kaba rem da ka jingshah sympat ka jong me. Bad nga da kren ïa ka jingkhiah ha ka met jong ki. Trai, kin da koit da khiah, kin da lait na kane ka jingpang. Trai, ngin da ïohi ïa baroh kiba pang ka shyntur ka bniat bad baroh ka met ka phad ka jong ki. Kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah. Bad nga duwai ruh shi kyntien ïa baroh kiba ïohsngew ïa kane ka jingkren, kiba peit ïa kane ka pop bad baroh kiba wan ha kane ka jingïaseng. Kin don hapoh ka jingkoit jingkhiah ko Trai. Kin don hapoh ka kambah ka jong me, ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Nga ngeit phi don ka jingngeit kaba skhem haba phi duwai, ba haba ngi duwai na kane ka jaka U Blei u leh ka kambah. Te nga don ka jingduwai kaba nga ngeit phin ym thait, ngan sa ai ka ktien ka jong U Blei. Kane ka jingduwai ka dei kaba nga shim khia. Sa ngi kwah ruh wat ban pynlong kawei ka kynja jingïalang jong ka jingduwai, hynrei ngim pat lah ban pyrkhat ïa kata. Ngin sa peit shibit, ngin don ka komiti, hynrei ha kane ka por nga kwah ngan shu ong ïa phi shi kyntien, ngi don ka jingkitkhlieh bad ngi don ruh ka jingsngewkhia. Bad ngi tip ruh ba ka jubab ka dei tang na U Trai. Amen. Bad kata ka dei na ka bynta kane ka election kaban sa long ha une u 27 tarik une u February. Balei ngim leh ïa kane, ngin ïa duwai lang ha kane ka por ba U Blei un ïada ïa ka ri ka jong ngi. Amen. Ba kano kano kaba dei da ka lynti ka bym khuid ka bym dei kan ym ïoh jaka. Ngin duwai ba kan dei beit ka jingpynïeng kaba na U Blei. Amen. To ngin duwai ha kane ka por, kat kaba U Blei u ïalam ïa phi, to ngin ïa duwai. Lada phim thait, to ngin ïa ïeng lang baroh. To ngin duwai, ngi don ka jingkitkhlieh, U Blei u la pynim ïa ngi ha kane ka ri kaba ïeit jong ngi. Ngi don ka jingkitkhlieh kaba khraw, balei ngim duwai da ka jingngeit. Beh ïa kano kano ka mynsiem kaba shukor na ka ri ka jong ngi. Ba ngin duwai ba ka election kan long kaba khuid kaba beit. Ba ngin ïohi ba ngin ïoh ka government kaba U Blei u pynïeng. To ngin ïa duwai lang. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, ngi ïeng na kane ka jaka ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Trai, da ka jingkitkhlieh kum ki nongshong shnong ha kane ka ri Khasi Jaiñtia, kane ka state Meghalaya kaba ngi ïeit kein, Trai. A Blei, me la buh ïa ngi ha kane ka jaka bad A Blei me la pynim ïa ngi, me la ai ngi ka jingkitkhlieh kein, Trai, ba A Blei ba ïeit jong nga. Wat lada ngim don bynta ha kane ka election, hynrei ko Pa, ngi don bynta da ka jingduwai. Ngi don bynta da kaba ngi kren. Ngi don bynta da kaba ngi ïasaid. Ngi don bynta da kaba ngi wad ïa ka khmat kyrpad ka jong me A Blei. Bad mynta ka janmiet katne ngut, katne spah ngut ngi don A Blei, ryngkat bad kiba na ïing na sem, ngi duwai A Blei ïa kane ka election. Baroh 60 tylli ki seat, ko Trai. A Blei, nga kam kynti da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, ba kano kano ka bym dei ban don kam dei ban don, bad ka bym dei ban ïeng kim dei ban ïeng. Nga duwai A Blei da ka jingngeit ha ka kyrteng ka jong U Jisu, pyrshah ïa ka mynsiem jong ka jingdum, kan ym lah ban influence ïa kane ka government. Nga duwai A Blei jong nga, me me synshar ko Trai. Beh ïa kano kano ka mynsiem jingdum, kan ym lah ban ktah ko Pa Blei. Duwai men pynïeng ko Pa ïa ka leadership, ïa kine ki representative jong ngi ko Pa. A Blei ba ïeit, ba kin da don ki briew kiba me da jied bad me da buh kyrpang. A Blei jong nga ko Pa, nga da kyrpad ko Trai. A Blei, men ïada ïa ki constituency baroh jong kane ka state Meghalaya. Kan ym don ka jingshongshit kaba palat, kan ym don ka jingleh kulmar, kan ym don ka jingïaïap, kan ym don ka jingïaumsnam, kan ym don ka jingïashun, kan ym don ko Trai ka jingleh ksuid leh khrei. Ngi beh ïa ka mynsiem leh ksuid leh khrei. Duwai ko Pa Blei, kan don kaba long clear, kaba long clean ko Trai. A Blei, nga da ngeit ko Pa. Blei, haduh mynta ka sngi ngi dang ngeit ko Trai ïa ka ktien ka jong me. Haleluia. Ba me ong ko Pa Blei ba ïeit jong nga, dei ma ngi ban pynïeng ko Trai ïa ka jingduwai ha ka jaka kaba suda Blei. Bad mynta ka sngi ngi ïeng katne ko Trai, ngi ngeit ka ri ka jong ngi kan don ha ka jingïada ka jong me. Trai, ngi ai lut sha me ka burom, ngi ai lut sha me ka jingïaroh ko Trai. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu ngi duwai. Trai, nga duwai ruh shi kyntien A Blei katba ngi dang ïeng lang. Plie ko Pa ïa ka jingmut, ïa ka dohnud jong ngi mynta ka janmiet ba ngin ïohsngew ïa ka ktien ka jong me. Ai ko Trai ba ka jingdon ryngkat ka jong me kan ïarap ïa ngi, ka jingpynshlur jong me, bad kan pynlong ïa ngi ba ngin lah ban sngewthuh ïa ka ktien ka jong me. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun, phi lah ban shong. Te ngin ong jam haleluia. Nga kwah ha kane ka por ba phin pynleit jingmut, ngan ïalam ïa phi sha ka ktien ka jong U Blei kaba, hooid, nga la ju kren ïa kine kiei kiei tang ba nga pule biang ïa kane ka Baibl, nga ïohi ba kane ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat. Te nga kwah ba ngan kren ïa ka kumba ka long ha kane ka janmiet. Kata ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga ha kane ka por, ka jingshakri kaba U Blei u burom. Haleluia. Ka jingshakri kaba U Blei u burom. Sha ngan ong ïa phi kane ka ktien. Lada U Blei um burom ïa ka jingshakri ka jong ngi lane ka jong no jong no, phin ym ïohi ïa ka presence ka jong U Blei hangta. Haleluia. Phin ym ïohi ïa ka jingpynshlur. Phin ym ïohi ïa ka jingroi. Phin ym ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha kata ka jingïaseng. Phin ym ïohi ïa ka jingkmen ba kan don ha kata ka jingshakri. Namar lada U Blei um burom ïa kata ka jingshakri, nga ngeit beit ba U Blei um don hangta. Haleluia. Haleluia. Phi i, da phi pule na ka Baibl, don kaba nga ïohi na ka ktien ka jong U Blei. Ngam tip lehse don na pdeng jong phi hangne katba phi dang sngap, phi lah ne ban pdiang ïa kane, ba ka don ka jingshakri. Ki don ki briew ruh kiba U Blei u burom, ki don ki briew kiba U Blei um burom. Haleluia. Ka kham eh lehse. Ka don ka jingshakri Blei kaba U Blei u da burom, bad ka don ka jingshakri Blei kaba U Blei um da burom than. Bad ngan pyni ïa phi mynta ka sngi katto katne ki ktien kiba donkam na kane ka jingpule Baibl jong nga. Lehse ngan sdang da kane ban pyni ïa phi kum ka nuksa, kum ka jinglamphrang ïa kane ka jingkren jong nga. Ngin ïa pule na ka kitab Ki Syiem kaba ar, na ka lynnong kaba lai. Kane ka dei ka, ngan ong kumne, kane ka dei ka jingshakri kaba nyngkong tam ka jong u Elisha kum u prophet jong U Blei hadien ka jingleit noh ka jong u Elijah. Bad lada phi pule nangne, ka Baibl ka ong ha ka kitab kaba ar Ki Syiem ka lynnong kaba lai, ka ong, u Jehoram u khun jong u Ahab u la sdang ban synshar halor ki Israel ha Samaria ha ka snem kaba 18 jong u Jehoshaphat u syiem Judah, bad u la synshar 12 snem. Bad ka Baibl ka ong, u la leh ïa kata kaba sniew ha khmat U Trai, hynrei ym kum u kpa jong u bad kum ka kmie jong u, namar u la pynduh noh ïa ka dur u Baal kaba u kpa jong u la thaw, pynban u la snoh ha ki pop u Jeroboam u khun u Nebat, da kaba u la pynleh pop ïa ki Israel, um shym kynriah na kita. Bad ha kawei ka por ka don ka thma kaba ki Moab bad ki kynja nongïalam shipai kiba bun ki ïeng lang ban ïaleh thma ïa ka jaitbynriew Israel. Lehse ba phin tip ïa ka jaitbynriew Israel la divide ar division, lehse nga lah ban buh kumta. Kata ka dei ka Israel bad ka Judah. Amen. Bad ha kane ka por ba don kane ka thma pyrshah ïa une u Jehoram, u nongsynshar jong ka Israel. Um sngew lah ban ïaleh thma pyrshah ïa kine ki kynhun kiba wan ïaleh ïa u, u leh kumno? U leit sha u syiem Judah bad u leit kyrpad ïa u Jehoshaphat. Namar u Jehoshaphat u kham riewblei. Bad u leit khot ïa u Jehoshaphat u ong, me kloi ne em ban ïa ïeng lang bad nga ba ngin ïaleh ïa kane ka thma? Bad u Jehoshaphat u ong, u ong ïa kine ki ktien, u ong, nga kloi ïa ka ban ïa snoh kti lang bad u kloi ïa ka ban ïa leit lang, bad ynda hadien ba ki ïa rai lang baroh ar ngut kine ki syiem, kiba dei ki jong ka jaitbynriew Israel baroh kawei, jong ka jait, jong ki Israel bad jong ki Judah. Hadien ba ki ïa join lang kine baroh ar ngut, u Jehoshaphat namar u dei u briew ba riewblei, u ong ïa u Jehoram, u ong, shuwa ba ngin leit ïaleh kane ka thma, balei ngim leit wad shuwa ïa uno uno u nongïathuhlypa ba ngin kylli na U Blei, la U Blei un ai jingjop ne em ha kane ka thma? Bad phi pule na kane ka Baibl, u Jehoram u kohnguh ïa kata bad ki ïa wad ïa u nongïathuhlypa. Ai nguh ïa U Blei, nga dang shu dep kren ïa kane ha Nongpoh. Ba ka kyrdan ka jong u Elisha kaba ki tip ka dei uba theh um ha ki kti ki jong u Elijah. Haleluya. Haleluya. Bad ki ïa wad, ki tip ba u don u nongïathuhlypa ha Israel, uba kyrteng u Elisha, uba mih bujli ha ka jaka jong u Elijah. Bad ynda ki leit sha u Elisha, sngap ngan pule ïa ka kitab Ki Syiem kaba 2 lynnong ba 3 naduh dkhot kaba 13. Ka ong, u Elisha u la ong ha u syiem Israel. Ynda ki wan ïeng baroh ar ngut ha khmat jong u Elisha, ngan shu ong noh kumne. Dei ban don ki briew kiba khraw kum kine, ki briew jong U Blei kiba shisha. To ngin ong lang amen. Peit u Elisha u leh kumne. U Elisha u la ong ha u syiem Israel, nga don aïu bad me? Khie leit sha ki nongïathuhlypa u kpa jong me bad sha ki nongïathuhlypa ka kmie jong me. U syiem Israel u ong ïa u Elisha, u ong kumne. U ong, em, naba U Trai u la khot lang ïa kine ki lai ngut ki syiem ban ai noh ïa ki ha ka kti ki Moab. Sngap, u Elisha u ong ïa kine ki ktien. U Elisha u la ong, katba im U Trai ki paid, ha khmat uba nga ïeng, da shisha, lada kam long ba nga burom ïa ka khmat jong u Jehoshaphat u syiem Judah, ngan ym khmih sha me lane ïohi ïa me. Haleluya. Nangne ngan sdang mynta ka sngi ba u Elisha, u prophet uba khraw jong U Blei, lah ban ong noh dei U Blei uba kren ha u Elisha. Ba haba kine ki ar ngut ki nongïalam kiba ha khlieh tam jong ka jaitbynriew Israel bad ka jaitbynriew Judah ki ïeng ha khmat jong une u nongïathuhlypa, ha kiwei ki kyntien u la dei ban respect ïa kine baroh ar ngut. Amen. Ha kiwei ki kyntien u la dei ban sngew sarong ba ki syiem ki wan wad ïa u. Check ba ïa ngi ba ngi dei ban tip ïa la ka jong ka position hangno ngi don. Haleluya. U Elisha u la dei ïa ka ban leh da kano kano rukom ïa ka ban pynsngewtynnat ïa kine ki ar ngut ki syiem. Hynrei u Elisha u dei u briew uba ïeng beit thik bad U Blei. U ong ïa kine ki ktien, khie leit sha ki nongïathuhlypa u kpa jong me, lane sha ki nongïathuhlypa jong ka kmie jong me. Balei u ong ïa kata ka ktien? Namar um sngewtynnat ïa u Jehoram, namar u dei u briew uba mane ïa ki ksuid ki khrei, uba mane blei thaw. Bad ngi ïohi hangne ba ynda haba u ïeng lang bad u Jehoshaphat, u Elisha u ong, nga burom ïa u Jehoshaphat, Lada ym dei ba nga burom ïa u Jehoshaphat, ngan ym peit ïa ka khmat jong me. Lada phi peit ïa kane ka jingjia hangne, nga shem haba nga pule ïa kane, nga sa ïoh ïa kane ka khubor. Ka jingshakri kaba U Blei u burom bad ka jingshakri kaba U Blei um burom. Haleluia. Nga ïohi hangne ba U Blei u khlem burom ïa une u Jehoram. Compare la u don ha ka position. Compare wat la u dei u syiem. U Blei um burom ïa kano kano ka leadership kaba khlem ïaid ha ki lynti ki jong U Trai. Bad u Jehosh, map ïa nga, u Elisha u ong, lada ym dei ba nga burom ïa ka khmat ka jong u Jehoshaphat, ngan ym don hangne ba ngan ïakren bad me. Bad nga ïohi ba U Blei u khlem burom ïa une u Jehoram. U burom ïa u Jehoshaphat. Nga duwai mynta ka sngi ba kane ka khubor kaba nga kren, to ngin ym wad ïa ka burom briew. To ngin ïa shakri ba U Blei un burom ïa ka jingshakri ka jong ngi ïa u. Haleluia. Ong shisien haleluia. Nga kwah ba kane kaba nga kren ha kane ka sngi kan pynlong ïa phi ba phin nang ïa kaban shakri ïa U Blei ha kano ka rukom ba U Blei un da burom. Haleluia. Amen. Phi, kane kaba ong ba U Blei un da burom, kam dei ba U Blei u ai burom, hynrei ngan buh da ka ktien respect, ba U Blei un da respect ïa kaei kaba ngi leh. Haleluia. Haleluia. Ngan sa pynshai shibit, phin sa sngewthuh. Phi, nga pule kane ka lynnong, nga ïohi ba ka eh katta katta ïa ki briew kiba shakri Blei. Namar kine ki syiem ki dei kiba tip ïa U Blei uba im. Teng teng wat ha ka ri ka jong ngi don shibun ki briew kiba don ha ka leadership kiba tip ïa U Blei. Hynrei kiba khlem ïaid ha ka lynti ka jong U Blei. Bad dei ban mih ki briew kiba kum u Elisha, kiba nud ban kren beit ïa ka jingshisha. Haleluia. Ba U Blei um burom ïa kano kano kaba phi khleh lang bad kaba kynja pyrthei, um burom ïa kata. U Blei u burom tang ïa ki briew kiba burom ïa U Blei. Bad dei na kata ka daw, da phi pule na kane ka lynnong, phi ïohi kane ka khubor kaba nga kren hangne, lehse ka kham eh. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ba lada ka long kumno kumno, to ngin peit bha ïa ka jingshakri Blei jong ngi, ba kaei kaba ngi shakri, kaei kaba ngi leh, kaei kaba ngi kren, shaei ngi leit jingïaseng, kaei kaba ngi leh, ba U Blei un da peit sha ngi, ba kaei kaba ngi leh kan dei kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Haleluia. Haleluia. Namar lada phi peit nabar phim ïohi. Tang U Blei uba ïohi. Bad dei na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi, kaba ngi ïohi ka dei tang ka sign, bad kata ka dei ba phin ïohi ki dak, ba lada U Blei u burom ïa ka jingshakri, kan don ka jingïeit ka jong U Blei, ka jingkyrkhu ka jong U Blei hangta. Haleluia. Haleluia. Ngi dei tang para briew, ngim ïa tip ïa kano kano, hynrei U Blei u tip. Bad ïa kaba U Blei u burom, ïa kata un kyrkhu. Haleluia. Ong amen ïa kata ka ktien. To shuwa ïa kaba ngin ïaid shakhmat ngan pyni ïa phi, ki don katto katne tylli, hooid ngi dei ban burom tang ïa U Blei, dei tang U Blei uba dei ban ïoh burom, hooid kata ka dei, ïa kata nga kren. Hynrei mynta ka sngi nga kren ïa ka jingshakri Blei kaba U Blei u da burom. Bad nga kwah ngan pyni kham kloi namar ngin ïaid ter ter, ngan pyni ïa phi katto katne na ka Baibl ïa kaei ba U Blei u burom. Kaba nyngkong eh nga ïohi na ka kitab Salm ka lynnong kaba 138, na ka dkhot kaba 2, baroh phi ïa tip lehse kane, hynrei to ngan da pule ïa kane ka por. Ïa kaei ba U Blei u burom. Ka jingshakri Blei lada phi kwah ba U Blei un burom ka dei kane. Ngan pule na ka Salm kaba 138, ngan pule na ka dkhot kaba nyngkong. U ong kumne u David, kane ka dei ka Salm jong u David, u ong: Ngan ainguh da la ka dohnud baroh ïa me, ha khmat ki blei ngan rwai ka jingïaroh ïa me. Ngan mane dem sha ka templ kaba khuid jong me bad ngan ainguh ïa ka kyrteng ka jong me namar ka jingleh isynei jong me bad namar ka jingshisha jong me, naba me pynkhraw ïa la ka ktien ha khlieh ïa la ka kyrteng baroh. Ngan ong ïa kane ka ktien, kaei kaba U Blei u burom ha kane ka pyrthei, kaba u da burom palat, kata ka dei ka ktien jong U Blei. Ngam da ïohsngew phin da ong kham jam amen ïa kata ka ktien. Hynrei nga da kwah ba ngan da thep bha ïa kata ka ktien ha kane ka jingïaseng. Haleluya. U Blei um burom ïano ïano shabar na ka ktien ka jong u. Haleluya. U burom palat ïa ka ktien ka jong u. Lada kane ka jingïaseng kaba ngi pynlong hangne, lada ka ïaid shabar na ka ktien ka jong U Blei, lane lada ngi buh secondary ïa ka ktien ka jong U Blei, lada ngi treat ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka rukom kaba ar, ngi khlem buh ïa ka kaba nyngkong ha ka jingim, U Blei um burom ïa kata ka jingshakri. Ong amen. Ka ïing jong phi, ka jingim jong phi, lada phi kwah ba phin shakri Blei ba U Blei un burom, phi pule na kane ka dkhot u ong, nga kyntiew ïa la ka ktien ha khlieh ïa ka kyrteng baroh. Kaba mut U Blei u burom palat ïa ka ktien ka jong u. Bad haba u burom ïa ka ktien ka jong u, u kwah ïa ngi ba ngin leh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Ngan kren kham jngai khyndiat ïa kane. Bad kane ka dei kaba ngan ïai kren barabor nangne. To ngin ym ai por kham bun ïa ka praise and worship. Bad ngin pynduna ïa ka ktien ka jong U Blei. Ym don ban ong amen ïa kata. Check bha ïa ka jingïaseng mynta. Kham bun ki jingpynbna ban ïa ka ktien U Blei. Ngi kham bun ki jingïapynïaid kam. Bad ngim da shim priority lane kaba donkam ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jinghikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi limit 20 minit phi dei ban kren. To ngin pynkylla ïa kane mynta ka sngi ïa kane ka jingïaseng, bad da lei lei ruh ngin ym buh ïa kane ka Baibl sharud, ngin wanrah ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka bynta pdeng jong ka jingshakri Blei. Haleluya. Haleluya. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, lada U Blei u dei ban burom ïa kane ka jingshakri Blei, ïa kane ka jingïaseng, U Blei u kwah ïa kiba shakri hangne, naduh ki nongïalam haduh kiba wan jingïaseng, ba kin dei ki briew kiba ïeit ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Nga dang kren ha ka voice message, ngam tip don ne em na pdeng jong phi ba sngap. Nga kren shaphang ka jingkhot ïa u Thomas. Ngam ju sngewtynnat ïa ki briew, wat sha kiwei ki ri ruh don ki briew kiba ai kyrteng ïa u Thomas. Ka Baibl ka khlem ai, U Jisu u khlem ai. Ki ai ki briew, ki pynbud nam ïa u haduh mynta ki sngi. Ba la ai kyrteng ïa u Thomas, Doubting Thomas. U Thomas uba artatien. Nangno phi ïoh ïa kata? Hangno ka thoh ka Baibl? Ynda haba nga pule ïa ka jingim jong u Thomas, nga sngew bieit, nga sngew tieng ruh lada ma nga ngan ong u Thomas uba artatien. Phi tip u Thomas ha ka Baibl u dei u apostol uba U Blei u i long fit ïa u ban pynshong ha ka kamra kaba haneng, ba un pynhiar ïa U Mynsiem Bakhuid bad ba un ïoh ïa ka jingpynsleh kaba khraw. Balei phi khot ïa u Thomas uba artatien? Nga kylli ïa lade, lada nga ong u Thomas uba artatien, nga kylli ïa la ka jong ka jingim, me shait artatien ne em? Nga kham palat shibun shah ban ïa u Thomas. Mano bym artatien hangne? Wat u Petros ruh dei lada ban ong, Petros ruh la dei ban da ai kyrteng, dei ban ai lang. Da mih pat U Jisu ruh khlem ngeit. Phi ki briew ki pynbud nam ïa une u briew. Sha ngan pyni ïa phi kane ka ktien kaba nga dang shu dep kren ha ka voice message, ka dang im ba nga. Lada um don u Thomas, lada um don u Thomas Ha ka Baibl phin ym ïoh ïa kawei ka dkhot kaba khraw haduh katta katta kaba ki nongïalap da ki million ha ka pyrthei ki ïoh ban ïalap ïa kata ka ktien, bad da ki million ki ïoh ïa ka jingkylla kaba mut. Kata ka dei na ka daw jong u Thomas ba u Jisu u ong, wat khih khuslai na ka dohnud. Lynnong ba 14 jong ka Gospel u Ïoannis. Ong, wat khih khuslai na ka dohnud jong phi, ngeit ha u Kpa, ngeit ha nga ruh, ba ha ïing u Kpa jong nga don ki pulit shongneh. Ngan sa leit ka jaka ban pynkhreh ïa phi, nang la dep ngan sa wan shaw ïa phi, bad hangta ba nga long ma nga phi ruh phin ïa long. Bad ynda la dep ong ïa kane u ong, sha kaei kaba ngan sa leit phi ïa tip, bad ïa ka lynti ruh phi ïa tip. Mar syn dep ong ïa kata ka ktien u Thomas u ïeng u ong, Trai, ngim tip. Jisu u ong, shaei ba ngan sa leit phi ïa tip, bad ïa ka lynti phi tip. U ong u Thomas, Trai, nga ngam tip. Shaei men sa leit, kaei kata ka lynti, nga ngam tip. Phi tip, don haduh mynta ka sngi don shibun bah ki briew ba leit jingïaseng, ngam tip ïa phi, hynrei don shibun bah ki briew kiba leh tip khlem da tip. Ki khwat 11 ngut ki sngap beit. U ong, shaei ngan sa leit phi tip, bad ïa ka lynti kaba nga leit ma nga phin sa ïa tip, hei phi ïa tip. U Thomas u long shisha bad U Blei. Ym dei ba u artatien, u long shisha, um tip. Te haba um tip, u kylli. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat shu shong ha jingïaseng ban shong, shu leh sngewthuh, shu leh, don lei lei ba khapbrip to, ba la leh sngewthuh ba. Phi khlem tip. Hynrei phi sngap la ki sngap. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, lada phim tip, wat leit leh tip. Namar lada phi leh tip ïa kaba phi khlem tip, phin poi sha kaba mynsaw. Ainguh ïa U Blei na bynta u Thomas ba u ong ïa kine ki ktien, Trai, shaei men sa leit, ngam tip, bad ïa kata ka lynti ruh ngam tip. Bad ngi sa ïoh ïa ka dkhot kaba hynriew jong ka Gospel jong u Ïoannis lynnong ba 14, ba u Jisu u ong, Thomas, nga uba long ka lynti, ka jingim bad ka jingshisha. Ym don uba lah ban wan sha u Kpa lymda dei lyngba jong nga. Phi tip kata ka ktien ka khraw haduh katno, ba lada ym don u Thomas uba kwah tip, ngin ym tip ïa kaei kaba u Jisu u kren. Ta ka daw nga kwah ngin ïa long kum u Thomas. Balei phim ong amen ïa kata? Wat leit tang shu ïakynduh ïa u briew ba artatien phi ong, oh, une kum Thomas. Wat leit kren kumta. Ong lang amen. Namar balei nga ïohi ki briew ki pynbud nam ïa u Thomas. Ngam nud. Nga la shong ha kawei ka jingïaseng hangtei hapoh South India ha kawei ka snem. Ha kaba uwei u Brahmin uba long u nonghikai Baibl ba khraw, uba ka English jong u ruh ka dei kaba long very high, bad u shong, u phong da katu ka, mo, da katu ka riam stem katu. Bad ynda nga peit ïa u nga i kum u bamler, hynrei ynda u ïeng kren nga da lyngngoh, u dei uba la tymmen bha, uba don ka personality kaba i khlaiñ bha. Bad haba u hikai shaphang u Thomas, u ïathuh ïa ka jingim jong u Thomas naduh ba sdang haduh 2 kynta shiteng u ïathuh ïa u Thomas. Baroh kiba shong ki shu ang, bad nga ruh nga shu ang. Haduh katno ka anointing kaba U Blei u buh ha une u briew. Ba u ïathuh kawei ka jingïathuh kaba nga da sngew lyngngoh, u ong, phi tip, ynda rung u Thomas ha kawei pa kawei ka temple hangtei South India, khamtam hapoh Madras kaba ngi ong mynta ka Chennai. U ong ynda u rung u Thomas ha katu ka temple, ha kaba don kitu ki Brahmin, kitu kiba puja hangto. Ynda u mih nangto, katu ka temple kam don shuh. Baroh ki la kylla kaba mut. Balei phi tip? U sa shah sum. Da u sum hajrong lum. Dei namar u leit na kawei ka temple sha kawei ka temple, na kawei ka temple sha kawei ka temple. Bad hadien ba ka la jan khyllem lut, u don uwei u kynja Brahmin, u shim da u sum, bad u sum ïa u na ka shadem, bad u ïap ha katu kajuh ka jaka. U ïap kum u martyr jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym ong u Thomas uba artatien, nga te ngan ym nud, bad to ngin ym ïa ong. Phi, nga kwah ngan pyni ba U Blei u sngewtynnat ïa ki briew kiba don ka ktien jong U Blei. Haleluya. Haleluya. Kaba nyngkong eh ka jingshakri kaba U Blei u burom, ka dei ka jingshakri kaba phi ai important ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ngam pynhiar dor ïa ka jingduwai, ngam pynhiar dor ïa ka worship, ngam pynhiar dor ïa kiwei pat ki jingshakri. Hynrei kynmaw, ngin ym buh nyngkong ïano ïano, to ngin buh nyngkong ïa ka ktien ka jong U Blei. Shabar na ka ktien ka jong U Blei, ka dei kaba u Soitan ruh um tieng. To ngin ong lang amen. Ong kham jam amen. Ngam kwah na kane ka jaka da kaba burom nga kren ïa kine ki nongïalam, kine ki nongkren jong ngi. Ngim kwah ba haba ngi kren nangne ba ngin kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ngi khlem da pynkhreh bha. Haleluya. Ngim kwah ba phin da wan jingïaseng ne ba phin ïoh ka jinghikai kaba kulmar. Bad nangta da ngi hikai phi khlem sngewthuh, khlem sngewthaw. Nangta ngi kren ïa ka ktien ka jong U Blei kaba phi ïohthiah. Ngam kwah kum kata. Nga kwah ba ngin da ai ka ktien ka jong U Blei kaban da long ka jingkyrkhu ïa phi, kaban da pynkylla dur ïa phi. Bad ïa kaba kum kata ka jingshakri kaba ka ktien ka jong U Blei ka dei ka priority. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u burom. Haleluya. Haleluya. Bad nga ïohi na ka Baibl ba U Blei u burom ïa ka ktien ka jong U Trai haduh katta katta. Bad lada nga kren ïa kane ka jinghikai, ka jingshakri Blei kaba U Blei u da burom, kaba nyngkong ka dei ka jingïaseng kaba ai important ïa ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Haduh mynta ngi ainguh ïa U Blei ba ngi ai important ïa ka Baibl. Amen. Ong kham jam amen. Nga shait sngewsih ïa ki briew kiba, balei sngewsih ngan ong la ka ong ïa kine ki ktien, don ki briew kiba ong, pynduwai noh seh pastor, pynduwai seh ïa nga. Nga ong to ngan duwai, nda nga ong ka ktien jong U Blei ka ong kumta kumne, ki peit shane shatai nangta, ki ap tang kumno ba ngan buh kti noh. Ki kham kheiñ kor ïa ka kti jong nga ban ïa ka ktien jong U Blei. Bad nga duwai mynta ka sngi to ngin ym burom ïa ka kti jong u briew. To ngin burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Ong lang amen. Man kat kiba wan sha ka counselling center hangne man la ka Thursday, nda nga shong, don kiba pli ki hap shong naduh 1 baje haduh 5 baje ruh, ki hap ap mynta habar. Bad ngam sngew ei ei, namar nga tip ba iwei pa iwei nga da ai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ngan ym ong ale rung ne 50 ngut ba ngan shu buh kti ma nga, sngewbha don jadu ne ka kti ka jong nga, em. Ong lang amen. Kynmaw, uwei pa uwei u donkam ban tip ïa ki nongrim na ka ktien ka jong U Blei. Haleluya. Shabar nangta phin ym lah ban ïeng ha kine ki sngi kiba khatduh. Bad U Blei um burom ïa kano kano ka jingshakri kaba khlem leh bha ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ong lang amen. Nga ainguh ïa U Trai ba nga ïoh ban kren ha kane ka, mo, ha kane ka media mynta, haduh katno ka long kaba nga kmen haduh katta katta. Haleluya. Haleluya. Nga ïoh ban kren ne mynstep shaphang ka khubor na ka ktien ka jong U Blei ha kaba ïadei bad ka election, nga ïohi tang shiphang, namar i mih ktien election, tang shiphang te ka election ka stet bha. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, nga ïoh ban kren ïa ka ktien ka jong U Blei bad nga ngeit ki briew kiba bun bah ki ïoh jingkyrkhu. Haleluya. Kat haba nga leit nga ïohi ki briew ki ïoh mad ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad nga sngewtynnat ba nga ïohi ba ka ktien ka jong U Blei ka rung ha kawei pa kawei ka thliew ïing. Haleluya. Haleluya. Ong kham jam haleluya. Nga sngewtynnat, nga rung ha restaurant mynhynnin ka sngi. Ha kawei ka restaurant, nga wan na Jowai, nga leit rung ha restaurant. Mar syn rung ha restaurant, ha ka jaka ba ngan pan bam nga ïohi na shatu ruh ki ong, "Ei pastor," na shatu ruh, "Ei pastor." Nga ong, "Ah, ka ktien U Blei hangne ruh ka treikam." Haleluya. Tang ine ong lang amen. Nga rung ha kawei ka clinic, ngan ïathied itu i ORS. Nda nga rung hangto nga shu thied wut wut namar nga mut ban phet. Nga ïohsngew don ba ong, "Pastor, phin mih noh." Nga peit nangta. Sa u doktor ruh u khot ïa nga, nga rung sha ka kamra. Bad u ong, "Khublei shibun ba phi wan rung ne hapoh ka clinic." Bad nga da ngeit skhem, ym dei ba ki burom ïa nga, nga dei u briew bym ler kaei kaei ruh. Hynrei ki burom ïa ka ktien ka jong U Blei kaba ki ïohsngew. Haleluya. Ong shisien haleluya. Ai ka ktien ka jong U Blei kan dei ka priority. Haleluya. Ngin buh ïa ka hajrong. Amen. Namar ïa kata ka jingshakri U Blei u burom. Haleluya. Bad nga da ngeit skhem bym don mano mano ba nud ban pynkhih ïa ka jingshakri kaba don ka ktien ka jong U Blei. Amen. Ong lang amen sa shisien. Kaba ar, ngan ym slem ïa kane namar ngin ïa poi sha kawei ka bynta kaba nga la dep kren teng ha ki snem kiba la dep. Bad nga kwah ha kane ka por ngan ïalam ïa phi ïa ka jingshakri Blei kaba U Blei u da burom. Bad nga kwah ngan pyni ïa phi kaba ar kaba U Blei u burom ka dei ka jingkhot ka jong U Blei. Amen. Nda nga kren ïa kane ngan ym kren jrong namar ba ïoh ka slem. Ka dei kaba kham jylliew lehse. Sha ngan ong ïa phi, U Blei um burom ïa kaei kaei ruh ha ka jingleh jong ngi. U burom tang ïa ka jingkhot ka jong u hi. Ong lang amen. Phi wan ha kane ka jingïaseng, lada phi ïohi ba ngi don hapoh ka calling ka jong U Blei, Nai burom ïa ngi, burom ïa ka calling kaba U Blei u don ïa ka jingim jong ngi. Haleluia. Phi tip lada phi burom ïa ka jingkhot ka jong U Blei, U Blei u sngewtynnat ban ïatrei. Namar ïa kita kiba U Blei u la khot, ïa kita U Blei un pyndon burom. To ngin ïa ong lang amen. Ka Baibl ka ong kumta, shithi sha ki nong Rom lynnong ba 8. Haleluia. Haleluia. Phi kynmaw ha ka por ba u Moses u long nongïalam, ki don kiba mut ban shim ïa ka leadership ban knieh na u. U Blei u ong ïa ki kumne, u ong, kumno phim burom ïa u Moses, uba bat nga u ïakren markhmat? Bad kiwei kiwei nga pyni da ka jingithuhpaw, da ka jingphohsniew. Hynrei bad une u shakri jong nga nga ïakren markhmat. Kumno phim burom ïa u? Kaba mut U Blei haba u khot ïa u Moses, u don ka jingburom ïa u namar u dei u briew uba U Blei u la khot. Bad haba U Blei u khot ïa u Moses, u kwah ïa ka jaitbynriew Israel ba kan burom ïa u Moses. Ym dei ban burom ïa u briew, hynrei phi burom ïa ka jingkhot ka jong U Blei. Haleluia. Ngam bishni, ngam long jealous, hynrei ka pynsngewsih ïa nga mynnin ka sngi. Nga don ha kawei ka jaka mynnin. Nga mut ban mih na ïing, nga ñiah da ka kali. Ngam shym poi pyrkhat ba ka don ka rally jong kawei ka party election. Bad nga mut ban mih, tang mar shu mih na ïing habar hi ngam lait shuh. Nga kumba kylla nga ïaid sha ka jaka kaba ki don rally. Nga sahkut artat, ki police ruh ki da rah kti saw san ngut beit kumto beit. Te nga hap ïeng. Te namar ba ngam lait khih shano shano ruh nga hap peit. Jia aiu, nga ïohi ïa ki paidbah. Ngam long jealous haba nga kren. Hynrei nga don kawei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Ba nga ïohi ki briew ba ki ïeng arliang surok da ki spah ngut bad ki rah la ki lama. Bad nga peit sah, bad sa shiphang nga ïohi ba ka don ka jingïarisa i kum ban tdem ka khyndew. Bad nga da plied ka jingkhangïit ban peit, nga ong jia aiu. Tip ma dei ba ki wan ïaid ki candidate shibun na pdeng. Bad ki briew ki risa, hadien nga phai noh ka kali nga ïaid, nga poi ha kawei ka jaka kaba long jaka ïew. Hangta lei lei block beit sbak nga ïohi ki briew ki mareh, ki slipar ki la rah kti, ki juti ki la rah kti, nangta ki mareh ba ki dei kim imat ïano ïano ruh. Ka wan ka jingsngewrem ha ka dohnud jong nga. Nga pyrkhat, ong Trai, kumno U Blei u sngew ïa ka jaitbynriew jong ngi. Amen. Lada ngin long crazy ïa U Blei kumto. Haleluia. Ngam tip ka jaitbynriew jong ngi kan long kumno. Lada ngin ïeng ha surok bad ngin ym lehraiñ ïa ka ban shad ha khmat jong U Trai. Haleluia. Haleluia. Nga peit baroh arliang surok, ngam lah mutdur ba ki briew kim imat te. Ka kali ruh kim imat, ki ïaid bad ki synrud bad nga hap ïoh brake namar ki tymmen briew ruh kim imat. Bad nga ïohi haduh katto ka spirit election ka drive ïa ki briew. Bad ka pynpyrkhat ïa ka mynsiem jong nga, nga ong Trai, lada ki briew kin ïa beh kumto sha ki jingïaseng ïalap, kin ym imat shuh ïano ïano, kin wan beh ïa ka ban sngap ïa ka ktien ka jong U Blei bad ban shad na ka bynta U Jisu Khrist, ban hala surok, ban sei lut kat kaba don bad lama baroh khoit. Nga nud ban ong ka ri ka jong ngi kan dei kaba U Blei u burom. Haleluia. Duwai mynta ka sngi haba phi sngap ïa kane ka jingkren jong nga, ngam long pyrshah ïa ki briew kiba ïaleh election, ngam long pyrshah ïa kane ka election. Hynrei kynmaw, kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei, nga kren ïa ka jingshakri Blei kaba U Blei u burom. Hato phi burom ne em ïa ka calling ka jong U Blei? To ngin peit ha ka ri ka jong ngi, kino ki briew kiba U Blei u don ka calling. Hato ngin da burom ïa kata ka jingshakri kaba ki don? Ba ngin ym kdew kti, ba ngin ym criticize, ba ngin ym ïa kdew kti para ma ngi. Ka jingshakri kaba U Blei u burom ka dei ba phi burom ïa ka jingkhot ka jong U Blei ïa la ka jong ka jingim bad ïa kiwei ruh. Haleluia. Wat leit ñiewbeiñ ïa kiwei pat namar ki don la ka jong ka calling. Amen. Nga ïohi ha kine ki sngi ngi kwah ba U Blei un kyrkhu ïa ka jingïaseng, U Blei un don ryngkat bad ka jingïaseng, U Blei un kyrkhu ïa ngi, un kyrkhu nangno? Namar U Blei u burom ïa ka jingshakri kaba nang ban ïaid ha ka jaka kaba U Blei u burom ïa kata. Haleluya. Haleluya. Hooid ngam, kumba nga la dep ong ïa phi, ngam don por ba ngan kren slem ïa kane namar ngan poi sha kawei ka bynta kaba phi baroh phi ïa tip tang ba ngin da ïakren bha mynta ka janmiet. Bad kawei kaba nga lap na ka Baibl ka dei ba U Blei u burom ïa ka jingduwai. Amen. Ïa ka jingduwai U Blei u burom. Haleluya. Haleluya. Lah ban ong noh U Blei um da burom than ruh ïa kaei kaei kaba ngi leh ha ka jingshakri Blei, u kham burom ïa ka jingduwai. Haleluya. Amen. Amen. U burom ïa ka ktien ka jong U Blei, u burom ïa ka jingduwai. Kano kano ka jingïaseng kaba pynlut por ka jingduwai, kaba shim important ïa ka jingduwai, kaba leh bha ïa ka jingduwai, phin ïohi kata ka jingïaseng kan dei beit kaba U Blei un kyrkhu. Amen. Amen. Ha kine ki sngi nga ïohi ba ngi la bakla. Lehse ngam ong ma ngi hangne, hynrei nga ïohi ba ka jinglong Khristan ka bakla. Namar ba ngi shim important palat ïa kiwei pat ki kam bad ngi ïaid lait ïa ka jingduwai. Wat ma ngi hangne ruh bakla ïa khyndiat. Namar ha ka prayer meeting te ngim ïa shlei de katne. Amen. Ha ka jingïaseng duwai katne ym ïa shlei. Lada ngi burom ïa ka jingduwai, lada kan shlei ka jingïaseng da ki nongduwai, nga nud ban ong U Blei un pynroi beit. Ha kawei ka snem, nga kynmaw mynta hangne, ha kawei ka snem, ha kito ki por ngim pat da kham ïohi eh ïa kine ki cable, nangta kane ka YouTube kim pat don. Te ngi shu ïoh ïa kito ki video khyndiat khyndiat. Nga ïoh kawei ka clip, ka kynja clipping kaba ki phah. La pyni ïa nga bad nga peit, nga da phla shisha. Ba ha kawei ka jaka, kawei ka ri, tang 5 baje mynstep, 4 baje mynstep, nga ïohi ki traffic police la put sa da ka whistle, la pynbeit nangta la pynbeit kali. Nga pyrkhat tang shu shai byrngut, balei kane ka jaka mo, pyni ym to khlem batai, to ba pyni ruh ym batai. Ynda nga peit, ki police ki bun kam ban pynbeit traffic ïa ki briew ba ki leit sha ka prayer meeting mynstep. 4 baje, saw shiteng, 5 baje. Nga kum pyrkhat ka prayer meeting aïu, ynda nga peit ka dei ha South Korea, ha Seoul, South Korea, ha ka balang ka jong uto u Paul Yonggi Cho. Mutdur te da pynbeit u traffic mynstep, ka jingkhapngiah kaba la palat ba ki rush ki kali ban ïaleh jingduwai. Na kata ka daw ka dei ka balang kaba heh tam ha pyrthei haduh mynta ka sngi. Ne phim ong amen ïa kata? Kam heh namar ba ki nang ban kren. Kam heh namar ba ki nang ban leh shibun ka administration. Ka heh namar ba ki don ki briew kiba kheiñkor ïa ka jingduwai. Haleluya. Nga peit ha kawei ka por ruh ïa kajuh hi ka balang. Ba ki buh kawei ka baje kaba heh bha hapoh ka jingïaseng, kato ka gong phi, kato ka baje kaba kum kane ka symbol mo, kaba heh bha. Kaba da ka rnong kaba heh bha. Buh dieng ba heh bha. Ong ïaleh aïu kumtai? Phi, ki briew hapoh Korea ki long kum ma ngi. Ki wan jingïaseng duwai, nga ïohi ki don da ki hajar. Ki bat la ki khun, ki bat la ka prayer request, nga peit lei lei ka dei kawei ka longkmie bad ka jawmat bad ka bat prayer request bad ka kynoi khun. Ong kum ma ngi ha ka jingshisha. Ban da dei ba ngi lah kumta bad ka bah khun ban wan prayer meeting, kan jin da la best ka jingïaseng. Ngi ap haduh ynda heh khun. Ne phim ong amen ïa kata? Bad nga ïohi ha kata ka jingïaseng, nga pynlait kata ka baje, nga ong u leh aïu kata ka baje? Pleng, u hap ban don kata ka baje. Namar ynda haba u ïalam jingduwai, kam ju kut shuh ka jingduwai. Ka jingsawa jong kito ki hajar, ki phew hajar ki briew kiba duwai, kaba ym lah ban ong sangeh noh, ym lah ban ong kumta. Hap shu shim da uto u nar bad bam ïa kato ka baje. Teng. Bad ynda ka la riew kato ka baje, ki briew ki sngewthuh ba ngin leit sha kawei pat ka next item. Nga kwah ba kan poi shata hangne Grace Worship Center. Haleluya. Ba ngin knieh ban leit jingduwai. Bad lada phi shim important haduh katta ïa ka jingduwai, ngan ong beit ïa phi, ym don kti briew, ym don burom briew, ym don ka doh, ym don ei ei ruh em. U Blei da u Mynsiem jong u un pynïeng wat ïa uba dukor ruh. Ong amen ïa kata ka ktien. Kiba ïap ruh kin im. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, tang shu dei ka prayer meeting te ngi shu ïa ong la ïa biun ni mynne 10 ngut. Te dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Te ngin tip ïa kaei ba U Blei u burom. U Blei u burom ïa ka jingduwai. Haleluya. U kwah ba ngin shim important ïa ka jingduwai. La ka long ha ka jingïaseng, la ka long ha ka jingim kaba shimet. Ong amen ïa kata ka ktien. Wat ju pynduh ïa ka jingduwai ha ka jingim jong phi. Haleluya. Wat pynhiar dor ïa ka. Amen. Namar lada phi burom ïa ka jaka duwai, U Blei burom. U ong te kata ka gospel jong Mathaios, ong U Jisu, u ong ka lynnong kaba 6, dkhot kaba 6, u ong me ba ma duwai rung sha la ka pulit. Ym dei ka pulit kynthei. Amen. U ong me ba ma duwai rung sha ka pulit. Ka mut ka jaka duwai kaba marwei, ka kamra duwai. U ong haba me rung hangta da khang ïa ka jingkhang. U Kpa uba ïohi ïa me kaba rieh un sa ai noh kaba paw. Haleluya. Ngi don tang haba paw. Bad lada phi khlem burom ïa ka jaka kaba rieh, phin ym ïohi ba U Blei un burom ïa phi haba paw. Bad dei na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por ïa ka jingshakri Blei kaba U Blei u burom. Ngin ïa poi sha ka kitab Genesis ïa kine ki briew kiba nyngkong. To ngin ïa pule ïa kane, nga ngeit tang shisien pule phi la ïoh catch ïa kane ka message ha kane ka janmiet. Ngin ïa pule na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 4. Ka ong kumne, u Adam u la ithuh ïa ka im ka tnga jong u bad ka la pun khun, bad ka la kha ïa u Kain bad ka la ong, nga la ïoh ïa u briew na U Trai. Bad ka la nang kha pat sa ïa u Abel u para jong u, bad u Abel u long u nongri langbrot, bad u Kain u long u nongrep ïa ka khyndew. Ka la jia te ynda la kham bun sngi ba u Kain u la wallam na u soh ka khyndew ban long ka jingainguh ïa U Trai. Bad u Abel ruh u la wallam na kiba la kha nyngkong ka kynhun jong u bad na kiba kham sngaid na ki ruh. To ngin ïa ong lang ïa kane ka dkhot, ong lang. Te U Trai u la burom ïa ha u Abel bad ha ka jingainguh jong u. Phi da pule da ka King James Version ka pyndonkam ïa ka ktien respect. Ha ka ESV nga pule ma nga ka pyndonkam da ka ktien regard. Hynrei nga pule lut ïa ki translation baroh ïa kine ki dkhot ka kham bun hi ki shim beit da ka ktien respect. Amen. Amen. Ka don kawei ka translation kaba ong look upon. Te nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin ïa shim ïa kane namar ka dei na ka King James. Bad ha kajuh ka por ruh ki translate bun bha da kajuh hi ka kyrteng, hai da kajuh hi ka kyntien kaba ki buh da ka ktien respect. Phi i ha ka ktien Khasi ka thoh, U Blei u la khmih hun ha ka jingkñia ainguh ka jong u Abel. Ka jingbuh jong nga mynta ka sngi ka dei, hato U Blei u respect ne em ïa ka jingshakri Blei jong phi? Nga kren ïa phi kiba don ha ïing ruh. Hato U Blei u burom ne em ïa ka jingshakri Blei kaba phi shakri ïa U Trai? Nai shakri ba phi wad ba ki briew kin peit sha phi bad ba ki briew kin burom ïa phi. Em, nai wad kumta. Nga kwah ba phin peit na kane ka jingjia jong kine ki arngut shipara. Ngam tip mano ba hikai ïa ki ba kin ainguh. Nga shu ngeit ba ka don la ka don ha ki baroh arngut. Ba u Kain u dei u nongbeh mrad. Bad phi pule na ka Baibl ka ktien ka jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien, sngap ngan da pule ka ong. Bad nangta pat sa ïa u Abel, map ïa nga, ka ong u Kain u long u nongrep ïa ka khyndew. Amen. Ym dei u nongbeh mrad, u dei u nongrep. Amen. Bad u Abel u dei uba ri langbrot. Bad ynda hadien ba kine ki arngut shipara ki ïaroi ha ka jingtrei jong ki. U hynmen nyngkong u Kain u don ka jingsngewthuh ba u dei ban wallam kum ka jingainguh sha U Blei. Ka jingainguh na ka jingmih ka dei kaba pdiang na khmat jong U Blei. Amen. Ban sngewnguh ïa U Blei ka dei kaba dei. Ban ai ka jingainguh sha U Blei ka dei kaba dei. Bad ynda haba u Kain u ai ïa kaba mih na ka khyndew, u ainguh, nga ngeit ha uwei u lum u ainguh ïa U Blei. Bad u Abel ruh ynda u ïohi ïa u hynmen la jong ba u ainguh na ki jingmih jong ka khyndew, u Abel ruh u ong, nga ruh ngan bud ïa ka jingleh jong u hynmen. Amen. Nga ngeit phim thait ngan kren khyndiat ïa kata ka message. Haleluya. U Abel ruh u ïohi ba u Kain u ai ka jingainguh na kaba jingmih jong u. U leh kumno? U ong ïa kine ki ktien. Sngap ba u ong kumne, u ong, nga ruh ngan leit ngan ainguh na ki jingmih. Tang ba u ainguh nangno? Namar um dei u nongrep. U dei u nongri langbrot, u shim da ki langbrot kiba kham kynsai kham sngaid, bad u wanrah kum ka jingainguh sha U Blei. Amen. U hynmen ruh u ai ka jingainguh, u para ruh u ai ka jingainguh. Nga ngeit ngan wanrah ïa kane sha ka jingshakri Blei. Haleluya. Haleluya. Ynda ki ïa ainguh baroh arngut ïa kane ka jingainguh, uwei u ai da kaba mih na ka khyndew, uwei u ai da kaba mih na ki langbrot. Bad ynda haba U Blei u peit lane u burom, u khlem burom ïa ka jingainguh ka jong u Kain, u burom, u respect ïa ka jingainguh ka jong u Abel. Haleluya. Ym dei ba U Blei u leh shiliang. Wat leh dom lada phi peit ba uwei u kham, U Blei u kham pdiang. Wat leh wad lynti ban pynsniew. Ngan kham kren ïa kane. Mano ba hikai ïa u Abel ba un ainguh? Dei u Kain. Tang ba ka jingainguh ka jong u Kain ka khlem dei satia kaba U Blei u burom. Katba u Abel uba ïoh jinghikai na u hynmen, u ai na ka jingmih jong ki langbrot bad na ka khlaiñ jong ka. Bad kane ka pynlong ïa U Blei ba un burom. Ka jingshakri Blei kam shong ha kaei phi leh. Ka shong hangno, kumno phi leh ha ka jingainguh ka jong phi ïa U Blei, kumno phi shakri ïa U Blei. Haleluya. Kano ngan phi kwah ba U Blei un bless ïa phi, ba un burom ïa kaei kaba phi leh? Amen. Check bha ïa ka jingainguh. Amen. Phi pule nangne, ngan wanrah ïa kane ba phin dup ïoh jingshai, haba nga pule kane nga ïoh kane ka jingshai. Ynda haba U Blei u khmih hun lane u burom ïa ka jingainguh ka jong u Abel, u Kain, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien. Sngap ha, ha u Kain ba la ka jingainguh jong u, u khlem khmih hun kein lane u khlem burom. U Kain u la sngew bitar eh bad ka khmat jong u ka la noh liaw. U Kain u bitar, tang ine ong lang, ong u Kain u sngew bitar. Ha ka jingpule Baibl jong nga nga lap kumne. Lada u ïadei shipara trai. Lehse lada dei da kiwei pat ki briew ki bym ïa ithuh, lehse kan dei kaba eh hi ban leit kylli. Me leh kumno, me ainguh kumno ba U Blei u respect, u burom. Sngap ha mo, sngap ha ïa kane namar kane kan bless ïa phi. To ngin ïoh ïa kane ka dohnud mynta ka janmiet. Ngin ym long kum u Kain. Amen. Lada phi ïohi ba U Blei u khlem burom ïa kaei kaba phi leh, bad phi ïohi kaba leh kiwei ka dei kaba U Blei u pdiang. Nai long kum u Kain ban bitar ïa la u jong u para. Amen. Nai sngewrem ba u para u kham nang ainguh ban ïa nga. Wat leit sngewrem ïa kata. Haleluya. Ong lang amen. Ai kata ka dohnud ka dei ban duh jait. To ngin ym long, ngin ym don kane ka spirit jong u Kain. Haleluya. To ngin weng na kane ka Grace Worship Center. Nga kren ïa kane, nga da encounter ïa kane ka jait mynsiem ba ka dei ban duh jait. Haleluya. Lada U Blei u kyntiew ïa ino ino, lada U Blei u burom ïa ka jingshakri jong ki, lada U Blei u pyndonkam ïa ki, to ngin ym ïa bitar, to ngin ym sngewrem. Shi para trai u la dei ban leit beit mar kumto ban ong, Abel, me leh kumno, hikai lang ïa nga. Ma nga ruh lashai ynda nga leit ai jingainguh ba U Blei un burom ïa ka jingai jong nga. Hynrei u bitar bad ka khmat jong u ka da noh liaw, ong ka Baibl. Bad haduh mynta ka sngi ki don ki briew shibun kiba shakri Blei, ngan kren beit nangne. Ba shu ong beit ka jong ngi kaba biang, ka jong ngi kaba biang, ka biang beit ka jong ngi. Ka jong ngi te ka jong ngi beit. Ym long shuh ruh te, dang kop hi ka jong ngi. Dang kop hi ïa kita ki kpa tymmen, ki kpa rat, dang kop, dang kop hi ïa kata. Ïeng beit hangta, U Blei um peit shuh te, kam long shuh te. Kam long shuh. U la khmih ïa kine ki para. Namar kine ki para ki don ka jingsngewthuh na U Blei kumno ba kin shakri. Kynmaw, ngi ïa long shipara ha ka met ka jong U Trai. To ngin ym ïa wad ban bishni, ban bitar, ban pynïap. To ngin don ka dohnud kaba sngewrit ban ong, ngan leit Bible study hangto, kumno ïa hikai. Balei phim ong amen ïa kata? Namar balei? Ngi kwah ban ïohi ba kaei kaba ngi leh ba U Blei un pdiang hun. Haleluya. Haleluya. Ong shisien haleluya. Nga shait ïohi ki briew jong ngi ba ngi admire ïa ki phareng. Ngi kren ïa ki phareng, phareng beit. Khasi jong ngi mynshuwa kim lait ban ong foreign. Na kata ka daw ka mih ka ktien phareng. Bad kaba sngew kumba don reng ruh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por ba phin sngewthuh. Ngam ñiewbeiñ ïa ki phareng. Tang ba nga kwah ruh ba phin sngewthuh haba ngi don hangne ha Shillong. Ong lang amen. Lada don para uba don ha ka jingburom ka jong U Blei ïa kaei kaba u leh, balei phin leit sngewrem ban leit wad sha phareng? Ym don ba ong amen ïa kata. To ngin wad nangne ruh, para ba ïalehkot ruh biang hi. Ne phim ong amen ïa kata. Namar dei U Blei uba khmih hun ïa ka jingainguh. Ym dei u briew, ym dei mano mano, dei U Blei. Nga kwah mynta ka sngi ngi kiba ïadon hangne ruh, lada don mano mano ba mih ki briew kiba don ha ka ding jong U Blei, kiba U Blei u pynsleh, kiba U Blei u pdiang hun ïa ka jingshakri jong ki, to ngin wad lynti, ban wad na ki, ban peit kumno ki leh, khnang ba ka jingainguh jong ngi ruh kan dei kaba U Blei u burom. Wat shu ïeng sah bad itu iba phi wanrah, i phan, i jur, i sohkha, i sohkhia, i sohsaw, itu mo. Shu wanrah sa itu, shu ai da uwei sohsaw, sa da uwei sohsaw. Shu ong kane hi te, ka dei kane te. Ngan ïathuh ïa phi ka, wanrah sa da i jur. Balei phim ong amen ïa kata? Ngan ym da kren than ba ïoh ka mong ruh. Nga kwah ngan ong ïa phi, nai wanrah sa da ka jur ka jatiar rep jong phi. Kato kaba ma ka pathaw kato. Nga kwah ngan ong ïa phi, kan la biang ka jong ki pathaw. Donkam na u langbrot. Haleluya. Haleluya. Namar u langbrot U Blei u pdiang, namar u la dep ïohi lypa ba ïa ka jingkñia kaba pdiang hun tam ka dei da u khun langbrot jong U Blei. Uban sa kit noh ïa ka pop jong ka pyrthei. To ngin ïa ong lang amen. Pathaw ka sohsaw kam lah kit ïa ka pop. Ong lang amen. Ba dei na kata ka daw nga ïeng nangne nga kwah ngan ong ïa phi ïa kane ka por. Da phi pule ïa kane, nga shait pule ïa kane, nga ong, u Kain, U Blei na bneng u ïohi ba u bitar ba u nohliap, u da kylli u ong, te balei me leit bitar? Balei me nohliaw ka khmat ka jong me? U da ong kumne, lada me leh bha mem lah ma me. Ma me dei u men. Me lah kham long senior. Amen. Lada me leh bha mem lah ma me. Hynrei lada mem leh bha ka pop ka shong lyngngeit ïa ka jingkhang. U ong kumta. Phi tip ka jingbym leh bha ïa ka kam U Blei ym dei tang ba ka dei ba U Blei um burom. Ka kylla long ka pop. Nga shait sngewtieng ïa kata. Da phi wan kren nangne phi khlem pule bha ïa ka Baibl, peit bha ba ka kylla long kaei kaei kaba U Blei um sngewbha. Phi khlem duwai bha, phi khlem pynkhreh bha, U Blei um sngewbha. Phi tip lada phim nang ruh tang ba phi leh bha, U Blei u burom ïa kata. Haleluia. Lada phim da nang eh kum ma nga ban kren ruh, tang ba lada phi leh bha ha ka jingïadei bad ka jingduwai, phi burom ïa ka ktien ka jong U Blei, ha kawei ka sngi phin sa ïohi U Blei un khmih hun ha ka jingshakri jong phi. Ong lang amen. Nga ïohi nangne ba U Blei u ong ïa u Kain, lada me leh bha ma me, ym lah ma me, bad lada mem leh bha, ka pop ka shong lyngngeit ïa ka jingkhang, sha me pleng ka long ka jingkwah jong u. Ha kiwei ki ktien phi tip ka mut aïu kane? Ka mut men hap long hadien. Un tam beit une u Abel ïa me. Namar ka shong katkum ka jingainguh. Haleluia. Nai don competition bad ki briew. Nga kwah phin check bha ïa ka jingkñia. Wat rah sohsaw. Ong amen. Lada phi kwah ba ka jingshakri jong phi kan dei kaba U Blei u pdiang hun, nga kwah ba phin shakri ïa U Blei ha ka rukom kaba U Blei u kwah. Haleluia. To ngin ïa kloi ban leh ïa kane kawei. Ryngkang na une u lum, sa ïa Kain. Balei phim ryngkang na une u lum? Leit sha u lum jong u Abel. Balei men shu ïeng sah hangto, shu wanrah sah ïa kato ka kba ka kew, kato ka brok koit. U la sei lut tharai. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin nud ïa ka ban pynpra ïa kaei kaei ka bym pynsngewbha ïa U Blei. Haleluia. Ong jam amen. Nga kynmaw pat ba nga dang sdang shakri ïa U Blei, nga dang shu sdang aiti, nga poi jingïaseng. Kaba nyngkong eh kaba nga ïohi ïa kane ka jingïaseng fellowship kaba ngam lah shah ma nga ka dei kato ka jingïashad, phi. Namar ha kito ki por ka don bha ka jingtrei U Blei, phi. To ki 87, 88, 89 haduh 95 ne ei. Nga ïohi ka jingïashad, ka jingïaduwai kaba nga shong shadien duh. Ka jinglyngngat te phi, nga sngewtynnat ba ki ïakren. Tang ba ïa kato ka shad bad ïa kato ka thap kti te phi, nga sngew kumba ngan ïap artat. Ka don lei ka sngi kaba nga leit nga da lem ne de. Nga ong dei hangne pleng ka sngi, ong ba kaba dei leh beit, nga ong dei hangne. Nga da ong shisha ïa kata hapoh ka dohnud, nga shong ha kyndong, ha bench hapoh kyndong, nga pyrkhat sa, nga ong Blei rwai duh ne ne, ma U Blei um sngewtynnat de ïa kine kiei kiei. Ma U Blei u kham sngewtynnat ïa kito ba pynjai jai, ba pynjar jar mo. Nga pyrkhat beit kumta. Pleng da ha kawei ka sngi, da ba nga la da kylla shisha, nga la aiti sha U Blei. Nga lap ba ka praise and worship ka dei kaba pynum ïa ka dohnud jong nga. Amen. Bad nga ainguh U Blei, U Blei u pyndonkam mane nga da kata nyngkong. Haleluia. Ïa kata kaba nga beiñ, ïa kata hi U Blei u pyndonkam. Amen. Bad sha ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi, ki don ki briew kiba U Blei u khlem trei de kumto. Mynshuwa u trei de. Mynshuwa da ka sohsaw long de. Hynrei mynta da u langbrot. Te balei phim ïehnoh ïa uta u sohsaw, leit sha u langbrot? Balei phin shu ong sa ka long de kane ha ka por jong ngi? Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin long flexible. Haleluia. Ba ngin nud ban kohnguh kaei ba U Blei u kwah. Lada U Blei u kwah ïa ngi hangne ba ngan ym kren kawei ka jingïaseng, ba ngin shu worship, balei ngim nud ïa kata? Phim ong amen ïa kata ka ktien. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, ym dei tang ba shu leh briew ïa kumto. Nga ïohi dei, nga leit iwei ka jingïaseng ki ong ban ïa rkhie ha u mynsiem, nga ïohi. Nga shong tang ka jingïaseng ba ban ïa rkhie ha u mynsiem, u shu ïeng uwei u briew na khmat, u shu leh ïa nga. Nga ong balei ba phi pyrshah ïa nga mo. U ong em ba phin ïoh ïa kata ka love in the spirit, ngan rkhie kumno, nga dom man nga. Phi nai leh kulmar ïa kaba U Blei u khlem buh. Ong jam amen. Phi u leit leh kulmar, nga la poi ka jingïaseng ka jait pa ka jait, ngan ïathuh ïa phi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, to ngin ym leh thaw nang, check ïa ka jingkñia, check ïa ka jingshakri. Phi leh bha ne em bad U Blei? Haleluya. Lada phi leh bha, U Blei un burom ïa kata. Amen. Phi, ngan shu pynkut khyndiat ïa kane ba phin ïohi, ka dei kaba sngewtynnat kane. Ba u Kain ynda u ïohi ba U Blei u khlem burom ïa ka jingainguh jong u, ym dei tang ba u bitar, u pun ïa ka dohnud ban pynïap. Shipara trai. U khot sha ka lyngkha ban ïaleit rep. Ban ïaleit lang sha ka lyngkha, ka plan kam dei ban ïarep. Ka plan ka dei ba ngan pynïap. Ban pynïap ïa kata kaba U Blei u burom. Nga kwah, lada phi dei ki briew kiba sngewthuh, kynmaw ngi ïa don ha kane ka lyngkha ka jong U Trai. Khlem khot U Blei ïa ngi ba ngin ïa compete para ma ngi, lane ba ngin ïa pynïap para ma ngi. U Blei u khot ïa ngi ïa kaba ngin ïarap iwei ïa iwei. Haleluya. Ong lang amen. Ym dei ban ïa kdew kti, ban ïa kren beiñ, ban ïa ñiew beiñ ïano ïano, hynrei to ngin don ka dohnud ban ym ïa pynïap. Bad u Kain u khot ïa u Abel sha ka jaka rep, bad ynda poi hapoh ka lyngkha, u shim ïa u bad u pynïap, u pynmih snam bad u tep ïa u ha ka khyndew. Bad U Blei na bneng u ong ïa u Kain, Kain, shaei u Abel u para jong me? U Kain u nud ban ong, kat ïa U Blei, nga dei ma nga u nongsumar ïa u para jong nga? U Blei u ong, ka snam ka ud na ka khyndew. Bad ka wan ka jingtim ha u Kain. La phi kwah ba ka jingkyrkhu ka jong U Blei kan wan, to ngin ym wad ïa ka ban pynïap. To ngin wad ïa ka ban shah hikai. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi ïohi hangne, lehse lada nga kren kham jngai kane, u Abel u ïap. Lah ruh ban pynïap. Kawei kaba nga kylli ma nga ïa kane ka jingjia hangne ka dei, Trai, haba me pdiang ïa ka jingainguh jong u, balei me khlem ïada ïa u? Amen. Balei mem ïada ïa u haba ka jingainguh jong u ka dei kaba me pdiang hun? Sha ngan ong ïa phi, phi tip para ma ngi, lada ngi ïa pynïap para ma ngi, ngi lah. Lada phi pynbud nam ma phi ïano ïano phi lah. Da phi kren sniew ma phi ïano ïano kan jot beit katu ka jingshakri. Bad kata ka dei ka jinghikai nangne. U Blei u kwah ban buh ïa kane kum ka nuksa ba shipara ngi lah ban pynïap. Amen. Ba nga duwai mynta ka sngi ba lyngba kane ka jingkren, ngi ngeit ba U Blei un trei da ka bor ka jong u ha une u snem. Haleluya. To ngin ri ïa lade ba ngin ong, Trai, da lei lei ngin ym don ka dohnud kaba bitar ïa kiwei pat kiba me burom. Haleluya. To ngin ym sngewrem ba U Blei u kham pyndonkam ïa kiwei ban ïa ngi. To ngin ïoh jinghikai na ki. Haleluya. Haleluya. To ngin don kum kata ka dohnud. Nga shait duwai man la ki sngi kata. Ban ong, Trai, ngan learn na ki briew baroh. Haleluya. Ngan learn na kiba kham hapoh ban ïa nga ruh. Haleluya. Namar kata ka dei ka dohnud shakri Blei. Amen. Ngin ym ïa wad ban ïa pynïap. Ngin ym ïa wad ïa ka ban ïa pynhiar kput. Hynrei to ngin ïa wad ïa ka ban ïarap iwei ïa iwei, khnang ba ka jingshakri Blei kan dei kaba jop. Amen. Te ngan pyni ïa phi khyndiat shai kaba ngan pynkut ïa kane. Phi, wat lada u Abel u la ïap noh bad u khlem don shuh. Sa pule ma phi sha ïing. U Blei u pynmih ïa uwei u briew ha ka jaka jong u Abel, uta u dei u Set. Amen. Bad ka kyrteng Set ka mut a replacement. Bad phin da peit ïa ka jinghiar pateng, kiba mih na une u briew ki dei kiba riewblei. Ong lang amen. Phi lah phin pynïap ïa u briew, phim lah pynïap ïa ka jingainguh jong u ha khmat jong U Blei. Kan mih kaei kaei kaba khraw na ka jingshakri jong u. Ong lang amen. Kata ka jia ïa ki martyr. Phi lah phin pynïap ïa ki martyr, hynrei U Blei un pynmih kaba khraw na ka snam jong ki. Ong jam amen. Bad mynta ka sngi to ngin ym sheptieng haba ngi shakri ïa U Trai. Haleluya. Haleluya. Kaba nga kwah mynta ka sngi ka dei, to ngin shakri ba U Blei un da burom ïa kaei kaba ngi leh. Haleluya. Amen. Nga ngeit phi ïoh ïa ka jinghikai mynta ka janmiet, ngin ïa leit noh, ngin ïa duwai. Ngan ym da pynslem. Nga kwah ha kane ka por ba phin ong, Trai, A Blei jong nga, pynkhreh ïa nga, hikai ïa nga da kane ka ktien ka jong me mynta ka sngi. Ba kaei kaba nga duwai, kaei kaba nga rwai, kaei kaba nga ai sha ka kam ka jong me, kano kano kaba nga leh, Trai, kano kano kaba nga kren, kano kano kaba nga jop mynsiem, kano kano kaba nga shakri, kan dei kaba da pdiang hun, kaba me da burom ïa kata kaba nga leh. Bad nga ngeit lada phi ïoh ban shem ïa kata ha kane ka por, U Blei un pynsleh ïa phi. Haleluya. Ong lang amen. U Blei un pyndonkam ïa phi. Haleluya. Amen. Pynbeit bha ïa ka jingthmu jong ka jingmut jong phi ruh. Phi shakri U Blei namar U Blei u peit ïa ka dohnud. Nga kwah ba phin leh ïa kaei kaei kaba U Blei u sngewbha. Bad ai kane ka janmiet, kane ka janmiet kaba kordor ïa nga bad ïa phi. Nga kwah ngin ailad ïa U Mynsiem jong U Blei ba un ïit ïa ngi. Ngan khot ïa ka praise and worship ha kane ka por. Ba kin sngewbha ban wan kham kloi shane shajrong. Haleluya. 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 Balei ngim rwai ïa ka jingrwai kaba nga ïalam shisien hangne, lehse ka dei kaba la rim bha. La pynkynmaw ïa nga ha kawei na ki jingïaduwai. Bad lada phi nang ïa kane ka jingrwai, nga kwah phin rwai ban ong, Trai, pynkhreh ïa nga, Trai. Haleluya. To ngin ym da pynslem, ngin leh ïa kane kawei, ngin ïa ïeng lang ha kane ka por, ngin ïa ïeng lang, ngin burom ïa U Trai. Kynmaw nga kren ïa ka jinghikai kaba nga ai kyrteng, ka jingshakri kaba U Blei u burom. Peit bha ïa ka jingshakri jong phi, u burom ne em U Blei? Phi leh bha ne em? Bad haba phi rwai ïa kane ka jingrwai mynta ka sngi, ong, Trai, ïarap ïa nga, ai bor, pynkhreh ïa nga, Trai. To ngin rwai ïa kane ka jingrwai, ngam tip phin ai na uno u key. Lord, prepare me to be a sanctuary. Ïalam, ïalam ïa kane ka jingrwai. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. Thank you, Lord. Ïeng ha khmat jong U Trai ha kane ka por. Ym ha khmat jong ngi, ym ha khmat jong uno jong uno, hynrei ha khmat jong U Blei. Namar dei U Blei uba peit ïa ka jingkñia ainguh jong ngi, ïa ka jingshakri jong nga jong phi. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true. With thanksgiving, I'll be a living sanctuary for you. To ngin shu rwai ki kti, ngin rwai biang. Lord, prepare me to be a sanctuary, pure and holy. Ngin wad ïa U Blei ha kane ka por. Nai peit ïa kaba rim jong phi, nai peit ïa kaba la dep. Nga kwah phin shim ïa ka rai kaba thymmai ban ong, Trai, A Blei. Ngan check ïa lade, Trai, lada nga khlem biang, pynkhreh ïa nga, Trai. Haleluya. Ngin rwai ïa kane ka jingrwai sa shisien bad arsien. Ai ka long ka jingduwai ha khmat jong U Blei. Lord, prepare me to be sanctuary, pure and holy. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. Oh, we love you, Lord. Kat phi dang ïeng hangne nga kwah phin ailad ïa U Blei da U Mynsiem Bakhuid ban pynbeit ïa phi. Prepare me to be a sanctuary, pure and holy, tried and true, with thanksgiving I'll be a living sanctuary for you. This is my desire, to honor you. Ngin don kum kata ka desire. Lord, with all my heart, I worship you. All I have within me, all I have within me, I give you praise. All that I adore is sin. Nga kren ïa phi kiba don ha ïing ruh, rwai lang ïa ka jingrwai da phi nang. Ka don hapoh kito ki lyrics kiba ngi la ai. Ai ka long ka jingaiti ïa phi ha U Blei. And Lord, I give you my heart, give you my soul, and I live for you alone. Every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Te ngin rwai kine kum ka jingduwai. Naduh ba sdang ngin rwai. This is my desire, to honor you, Lord, with all my heart I worship you. Hallelujah. All I have. Haba phi rwai kane nga kwah ba phin ïohsngew aïu ba U Mynsiem jong U Blei u ktah ïa ka dohnud jong phi. Aïu U Blei u kren ïa phi lyngba kane ka ktien kaba phi ïohsngew. Ba phi ong, Trai, nga kwah palat ba ngan pynsngewbha ïa me. Nga kwah, Trai, ba ngan shakri ïa me da ka jingim jong nga baroh, ba ngan da leh bha, Trai. Hallelujah. Tang ngin aiti lut ïa lade, ngin rah ïa ki kti, ngin ong long baroh, Lord, I give you my heart. Hooid, da ka sur kaba jam. Lord, I give you my heart. I give you my soul. And I live for you. Oh, every breath that I take, every moment I'm awake, Lord, have your way in me. Lord, I give you my heart. I give you my soul. Ngin khapbrip ki khmat jong ngi. Hallelujah. Hallelujah. Holy Spirit of God. Mynsiem Bakhuid jong U Blei, me don ha kane ka kamra. Peit lada ka jingkñia jong ngi kam long kaba pdiang hun, Trai. Ïa ka dohnud jong ngi, A Blei, lada kam long ka jaka kaba me pdiang, Trai. Peit ïa ka jingim jong ngi kein, Trai, ïit ïa ngi mynta ka janmiet, A Blei. Prepare ïa ngi ko Pa ïa kaei kaei kaba bha kaba khraw me don ban leh, A Blei. Ai ko Pa men da ïoh ban burom ïa kata kaba ngi leh, A Blei. Trai, A Blei, ngan da leh bha, A Blei ba ïeit. Hallelujah, hallelujah. To ngin duwai, to ngin pdiang ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Mynsiem jong U Blei kane ka por. Wat leit pat, wat leit pat pynkut ïa kane, nga kwah phin continue shipor ban duwai. Ban ong, Trai, A Blei, nga kwah ba ngan leh bha, ko Trai. Ngan ym long kum u Kain, hynrei ngan leh bha kum u Abel. Trai, ngan da ai ka jingkñia kaba pdiang hun. Hallelujah. Sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai. Wat ïeng ha kato ka jaka phin ong ka biang, em. Ong, Trai, pynlwet ïa ka dohnud jong nga. Pynbeit ïa nga, Trai. Ngan nud ban ïaid shakhmat, A Blei. Lada kato kaba nga leh, lada kato kaba nga ïeng kam long, Trai, A Blei, pynbeit ïa nga mynta ka janmiet. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Nga ïohi kein, Trai, A Blei, ïa ka jinghiar noh ka jong U Mynsiem jong me ha kane ka jaka. A Blei, ka bor ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kane ka jaka, A Blei, mynta ka janmiet. Da ka bor ka jong me men pynshlei ïa kine ki briew. Da ka bor jong me men trei ïa kane ka jaka. Da ka bor ka jong me ngan ïohi ïa ka jingpyllait ka jong me mynta ka janmiet, A Blei. Ba kane kaba ngi shakri hangne kan dei kaba ngi bud nyngkong ka ktien ka jong me. Kan dei kaba ngi burom ïa ka jingduwai. Kan dei kaba ngi burom ïa ka jingkhot. Ngi burom ko Pa ïa kaban leh bha. Ngi da kwah, ko Trai, ba kaei kaba ngi leh kan da dei kaba me burom, A Blei jong nga. Hallelujah. Rabba saka bahara sandere. Sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai, sa man duwai. Nga kwah phin duwai, nga kwah phin duwai, nga kwah phin duwai. Ban ong, Trai, shim ïa ka jingim jong nga. Khapbrip ki khmat jong phi, O Trai. Shim ïa ka jingim jong nga. Pynshlei ïa nga, Trai, da U Mynsiem Bakhuid. Pyndap ïa nga da ka jingpynshlei jong me. Ba ngan lah ban ai ka jingshakri kaba me burom, ko Trai. Kaba pdiang hun, kaba iwbih ha khmat jong me. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ko Pa Blei, weng na ngi ka jingsarong, weng na ngi ko Pa ïa ka ego, ka self ka jong ngi. Pynïap lut ïa ka jinglong doh, pynïap ko Trai ïa ka jingsngewlah, ïa ka jingsngewbiang. Ngi ïeng ha khmat jong me kumba ngi long, Trai. Hallelujah, hallelujah. Nga duwai ko Pa mynta ka janmiet, A Blei, ka bor ka jingpynshlei jong me kan hiar ha kane ka jaka. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Nga kwah phin ïohi mynta ka sngi. Hallelujah, hallelujah. Balei phim shu rah ïa ka kti ka jong phi kum ka dak ba phi ong, Trai, shim lut ïa nga, Trai. Shim lut ïa nga, Trai, mynta ka sngi. Shu rah ïa ka kti ka jong phi. Ong, Trai, shim lut ïa nga, Trai, mynta ka sngi. Shim lut ïa nga, Trai, mynta ka sngi, A Blei. Lada ka don kano kano kaba nga leh, Trai, A Blei, kaba khlem pyndonburom ïa me, Trai, map ïa nga, A Blei. Map ïa nga, Trai. Map ïa nga, Trai. Ngan leh ïa kaei kaba me ktah ïa ka dohnud jong nga. Hallelujah. Ko Pa Blei ba ïeit jong nga. Hallelujah. Trai, A Blei, khmih sha ka jingkñia jong nga, Trai. Khmih sha ka jingduwai jong nga mynstep mynmiet. Khmih sha ka jingpule Baibl jong nga, Trai. Khmih sha ka jingai sha ka kam ka jong me, Trai. Khmih sha ka jingmane, sha ka jingduwai, sha ka jingshakri. Khmih ko Trai, lada me ïohi ka khlem biang, ko Pa Blei, pynbeit mynta ka sngi ko Trai. Pynbeit ko Trai, pynbeit, A Blei, pynbeit ko Trai. Lada ka jingmut ka kynriang, lada ka dohnud ka khlem beit, Trai, ngi jied ïa ka ban rah kti ko Trai. Ngi rah la ki kti sha me, Trai. Trai, ngin ym don ka spirit ban pynïap ïano ïano. Ngin ym bishni ïano ïano, Trai. Oh, thank you, Lord. Hallelujah. Oh, yes, Lord, yes, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord God. Oh, oh. Hallelujah. Trai Blei, ngan ïohi ko Pa nangne shakhmat. Ba haba me khmih sha ka jingshakri ka jong ngi, Trai, ba me don kaei re kaei kaba me burom hangta. Oh Lord. Oh Jesus. Hallelujah. Oh Lord. Ngin ym wad Trai Blei ïa kaban bat ïa ka burom ko Pa. Hynrei ïa kata kaba me burom ïa kata ko Trai ngi ïa wad Blei. Oh Lord. Thank you, Lord. Oh, hallelujah. With reverence in my heart, I come before your throne to worship only you and magnify your name. In your presence, my soul is satisfied. Oh Lord, when I worship you with all of my heart and soul, when I worship you. Ngin ïeng ha khmat jong U Trai. With all of my life. Da dohnud ba sngewnguh. Da dohnud ba sngewnguh. Ha khmat jong me. Ban mane tang ïa me. Kwah phin rwai lang ïa kane ka jingrwai. Bad ban ainguh. Kynmaw ngi ïeng ha ka jingdonryngkat jong U Trai. Ha jingdon jong me, mynsiem da ka jinghun shisha haba nga mane. Da dohnud bad mynsiem haba nga mane. Da ka jingim jong nga. Oh, here in your presence. Here in your presence, Lord, my soul is satisfied. Oh Lord, when I worship you. Ngin shim ïa kane ka rai mynta ka janmiet. Mynta U Trai, kane kaba ngi leh, ngi da leh bha Trai. Ngin pynsngewbha ïa me A Blei. And so, when I worship you with all of my life. Trai, nga duwai A Blei mynta ka janmiet ko Pa. Na baroh, A Blei, ngi ïohsngew ïa kane ka ktien. Pynlong ïa ngi kein Trai, A Blei, ba ngin ai ka jingshakri kaba me me da burom kein Trai. Bad hangta ngin ïohi ïa ka jingtrei ka jong me kaba kham khraw. Bad ngi da ngeit ba ngin pyndon burom ïa me, A Blei, ha kane ka pyrthei. Ngin da burom kein Trai. Haleluia. Ngan ai kane ka por khyndiat ïa ka worship team. Kin ïalam ïa ngi ïa ka jingrwai kaba ngi rwai mynne. Hato ainguh. Haleluia. Hato ainguh ïa U Trai. To khot kyrpad ïa kyrteng jong u. Ngin pynai ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja bynriew. Hato ainguh, hato ainguh ïa U Trai. To khot kyrpad ïa kyrteng jong u. Ngin pynbna ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja bynriew. To rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor. Hato ainguh, hato ïa U Trai. To khot kyrpad, to khot kyrpad ïa kyrteng jong u. Ngin pynbna, ngin pynbna ïa ki jingleh jong hapdeng ki kynja. Oh, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh, to rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei bakhraw bor, to rwai ha u, to rwai ha u, to rwai ki jingïaroh. Oh, ïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, oh, to ngin rwai lang. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid. Oh, bakhuid. kawei ka sur ngin wai. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. Ngin wai lang bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid. Oh, bakhuid long U Trai. To rwai ha u, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor, Blei ba, sa tang isi ngin wai. Ngin ong lang to rwai, to rwai ha u. To rwai ki jingïaroh, to ïakren shaphang ki kam phylla jong u. Blei bakhraw bor. Khublei shibun Pastor, U Blei un pynshlur ïa phi, ka jinghikai jong phi sha ka ai mynsiem. Naduh mynshuwa nga kynmaw Pastor ba nga ong Pastor ni ngam lah ban duwai mo ïa Pastor. Sdang na ka 5 minit. Hynrei mynta da la slem kumne pat. La sngewbang ban shong ha ki kjat ki jong U Trai ban pule ka ktien jong U Blei, ban rwai, ban ïaroh, ban duwai. Nga sngewnguh ïa ka jinghikai jong Pastor. Ngin nang leh bha nangne shakhmat, ngin dei shakri pynsngewbha sha U Blei. To U Blei un nang kyrkhu Pastor. Ïa kane ka por nga ai ha i Ban Syiemlieh, in kyrkhu pynwai bad in ainguh ïa ka ktien ka jong U Trai kaba ngi ïohsngew. To shuwa ba ngan duwai nga don ïa kawei ka jingpynbna kaba wan na ka youth ministry ha kane ka jaka. Na ka jingïaseng samla mynta u snem ngi khlem pat lah ban long ïa ka jingïaseng. Hynrei la sngi Saitjaiñ kata ka 11 tarik mynta u bnai mynta u snem, ngin sdang ïa ka jingïaseng samla kaba nyngkong tam jong une u snem. Te la bun bah kiba kylli, kiba text, kiba call, ki ong lano ngin sdang jingïaseng samla, bad ngi la rai, bad ngi la duwai, bad ngi la pynbeit da ka committee ba ngin sdang noh ïa ka jingïaseng jong ngi, ka jingïaseng samla ha kane ka jaka, sngi Saitjaiñ, man la ka second Saturday bad ka fourth Saturday. Kane ka sngi Saitjaiñ kaba 11 tarik ngan repeat, ngin ïa long ha ka por 5:30. Nga kwah phin buh jingmut ïa kane ka por. Khamtam ki khynnah samla, namar ngi don ïa ka service kaba ngin sdang da ka jingduwai, kan dei ka prayer, kan dei ruh ka worship service ha kajuh ka por. Te nga kyrpad ïa phi baroh, wat ki longkmie longkpa, kiba la san baroh, sngewbha phin ïa poi lem sha kane ka jingïaseng, ïa wer, ïa phah lem ki khun ki samla, ki khun ki jong phi, ba kin poi sha ka jingïaseng. Nga ngeit kan long ka jingkyrkhu ïa ngi baroh. Nga ngeit ka shai ka jingpynbna. To ngin leit lang ha khmat jong U Blei. Ngin ïa ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei, ïa ka janmiet ka dei kaba khraw palat ba ngi ïoh ïa ka ktien kaba halor. Te ngin ainguh ïa U Blei bad ngan sa kyrkhu pynwai. Haleluia, Trai, ngi wan ha khmat jong me ko Pa. Trai, da ka snam jong U Jisu Khrist bad da ka jaiñkup ka hok ka jong me. Bad Trai, nga wan ha khmat jong me da ka dohnud kaba sngewnguh ko Pa. Trai, da ka dohnud kaba sngewnguh palat ko Trai. Nga ainguh shisha da ka dohnud baroh bad kumba ngi don lang bad u paidlang jong me ha kane ka jaka ko Trai. Ngi ainguh ïa kane ka kynta, ïa kane ka por ko Pa, kaba me shah ïa ngi ba ngin ïaseng lang, ngin tei ïa kane ka duwan ko Trai. Bad Trai, ngi pynlong ïa kane ka jingïaseng ko Trai da ka jingai ei ka jong me ko Trai, da ka jingpynlah ka jong me ko Trai. Bad ngi ïoh ban mane, ban ïaroh ko Trai, ban kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Me ai ïa ka ktien ka jong me ko Trai ha ngi, ka ktien kaba long halor ko Trai. Bad ko Pa, nga da sngewnguh ko Trai, bad da ka dohnud kaba ainguh ko Trai, ngan ong khublei shibun ïa me ko Pa. Ma me ai ka ktien kaba dei biang ko Trai. Ngi donkam ïa kane ka ktien khamtam ha kane ka por kaba ngi im kum kine ki sngi ba mynta ko Trai. Trai, nga da duwai ko Pa ba men ai ka jingai ei ïa ngi ko Pa, ki khun ki jong me ko Trai. Kumno ba ngin rung sha ka jingshakri Blei kaba me da ban don burom ko Trai, kaba me da ïoh burom ko Trai Jisu. Bad Trai kaba ka burom jong me ka bit ïa ngi ki khun ki jong me ko Trai. Wat lada mem ai kulmar ïa ka burom ka jong me sha ki briew, mem shah ba kawei ka doh kan pynsang ïa ka burom jong me. Hynrei Trai lada me ai ka jingai ei ïa ngi, haba me ai ka jingpynlah ka jong me ko Trai, bad haba ngi mane ïa me ko Trai, ngi ïaroh, ngi shakri ïa me ko Trai, da ka jingpynlah ka jong me ko Trai, wat ka burom jong me ka bit ïa ngi ko Trai. Bad ki briew baroh ko Pa kiba peit ïa ngi ko Trai, kin ïohi ïa ka burom ka jong me. Kin ym ïohi ko Pa ïa ka burom briew jong ngi. Kin ym ïohi ïa kawei pat ko Trai, hynrei kin ïohi ïa ka burom ka jong me ko Trai. Kaba nga da kwah palat ko Trai Jisu, ka dohnud jong nga ka long ba baroh u thylliej un phla, bad baroh ki khohsiew kin dem khrup, bad kin pynbna ba me long u Trai jong ki trai, u Blei jong ki blei, u Syiem jong ki syiem baroh ko Trai. Bad nga shu ainguh ïa ka presence jong me ka bym ju ïaid lait na ka jingim jong ngi. Nga ainguh ïa ka jingdon ka jong me ko Pa. Nga ainguh ïa ka jingbha ka jong me ko Trai. Me bha wat ha ka pdeng jong ka jingbymlah jong ngi ruh ko Trai. Nano ngin shem U Blei ba kum ma me ko Trai. Nga shu ai lut ka burom sha me ko Trai. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng ka jong me. Ba ngin mih noh ko Trai na kane ka jingïaseng. Pyllait ïa ngi da ka jingkyrkhu kiba kordor bad kiba kynsai ki jong me ko Trai. Ai ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, ka jingai ei jong U Jisu Khrist, ka jingpynsleh jong U Mynsiem Bakhuid kan shong bad ngi bad ki khun ki jong me kiba mane me hangne ha kylleng satlak ka pyrthei, naduh mynta shaduh kiba bymjukut ruh. Amen bad amen. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai.